Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Akapor kabalingkot Andrei nganget kan long kay kabantai yagri bagajat benriau bat shua bangin sedang bat yagani kalumpong ya pelio jengmut ngakwan pinito yalade ngadi ba kermen lang yuria editor in chief jong shlomiel bat habangan pinito ro kumjo iki panelis kibane shimbenta kini kalumpong kat banganang shimye ka ngadang patai ka kerteng ka jongki sobaban penito yalade sha ki pajba ki baran hakani ka jaka ngan penito ningkong ya Reverend RK Sutanga in charge ka Balang Sutanga district Sutanga ka badan ha ka presbytery Sutanga and penito ya iba panlam kupar lingdo assistant teacher jongka Ram Krishna Mission High Secondary School Sora dekat ru jongka Khasi Auto Society but secretary jongka Dorbar Ilaka Maublo and penito ru ya iba mankular Lamen Gashna belong ru editor jongka Kemmo Por kakot kubor Khasi basisien shibnai nalor kiwe kikam kajing tho kajong iktien khasi ktien snong waram larem ktien pareng idei naga snong lamin West Janta Hills and penito rui Dr. Fabian Lingdo belong ex MDC nang tena po umroy constituency chairman barim jong khasi Hills Autonomous District Council barkum juru columnist po newspaper but bajuno senyang i kijing tho kijong i ki kot khor paper lakalong ktien nongway English ne kumjur ktien khasi but deiru blahikai ha school ba Martin Luther Christian University babla shongthai kumo professor jong cultural study and community initiatives MLCU baru bakado in penito ye babu kular kongjiram senior teacher jong ke KGP Girls High Secondary School bladan ke kamhikai menta live kundai teli kisnem bat ban kenjo sapo snem menta usnem belong ru president barim jong ke Khasi Jaintia Deficit School Teachers Association kumjuru columnist hakikot kubor kumba pilai hadian ke jonga ke don kini ke banner ke ba ke pang pedeng jong kini ke jinge pelio jumut ke jongi ke long ke alphabet Khasi Thomas Jones ke jinglong ke wei ke chat benriau hapa sedang ya kini ke jinge pelio jumut kat kum ke jing penyat bat penbet daka Khasi Jaintia Welfare Association in ailat ya pi ki panelis marsan minute habede bangin ya keren halor kini ke pang pedeng bat shua ya kabangan IT shapi kadon bu ke jingkeli ka banga bu nak menta jong pi wei hato POE baki alphabet Khasi kin penyateli ne em ke jaj benriau lada hooj kumno balada pi ong em ru bale ngan sedang shua na i ba Fabian Lingdo ban shim ya kene ka benta ka jong pi to kubleshibun ba kermen bapnia ya kene ka panel discussion jungi kumjuru ya ka Khasi Jaintia Welfare Association balawer yingi bedon lang ne te ka jubab nengkong to hoy kini ki alphabet kumba pastor oels naitang laong ba kila de ki alphabet Khasi yang shim ki wedi alphabet Khasi te kajubab belengkot dah kemaduk tergolong lakum no kilala ben penteli ya kejaj ben riujungi dah kebangin don ka ketin pedeng pedeng jungi lang bagi ni kidak te dai kundu uban naga wei ka right naga wei ka hima ilala ban ya keren dah ka wei ka ketin pedeng te kane ka de ka wei naga jingkurku balawan ja kejaj ben riujungi hagi poro shua ban wanu pareng bat shua ban don ka ketin tho jungi
nyimban ka weru ketin pedeng ka bangi kren ha kana kari jungi tang na karai ka marjan na we karai ha we karai ka don ka jinge per kita mena lagi ong bahabala ye per ko umdi umbam bangi di man kasngi ka ketin kala ye per kendiat tendre ngi sutu pat ngi sutu malum malangi ya sutu hi ya pe pang hi tang ban ya kayi pateng Henry nyimdon ka jinge teli lengba ka ketin ndon ka bala penteli ngi lengba ka keti lengba ha kan ka jai beru jungi ha ka ban kong hi ka dei ka tu bala ekran ni mene da girang ba ka dei ka tagalong kur ko longkha ka tip kur ka tip kha tang kata kitma ke la ja shisha pada ka wai ka raj wai ki ma Henry ki kala ya sukno nda haba tungku kaji dei kur bad gaji dei kha hangta ka wan no ka peace treaty ladam don kaji dei kur dei kha pedeng banaj hima jantia bad ubada hima khairim ladam don ji dei kur dei kha ka tu ka thma kan ne hadu bande jathiau Henry namar nda ke la yele tungku kuduk uhapom ya lau jong kunyi hapom ya lau jong kur hangta ka wan ka jing sange pi telah te songe ne ka jaj benri jungi tang lengba kata ka ba ngiyolong kur yolong kha habaro setlak kari kasi jentia om don jinge per ka kur na jentia ko don kur hari boy ka kur hari boy don kur sha no stoin ter ngilong don kha jana ta ka dau la te songe ngi tang da kata ka jingelong kur ka jingelong kha am de ka ketin kolong right long himalaya ke moong pastor mene bakran kalap long thma yangi kajing her thma jong usim sentang yi right boy kadai ka baklem sange ka khana ke temen lele ka bom jukut ka thma ushabong persya upnar ka don ngalapule ke artikel ru ka thma ki khatar snong bagi tagi lai snong ka thma jong ga right jong gine ki nongse ki melim bat ubasan swer hadu ban hapmi ka hima sora kita berada di kitma Henry lakum no ka jaj benri jungi kawan biang yesuk biang tang lengba ka longkur longka te ha ka ka juk thmai pat kham kemen susu ba lawan ka ketin sora ka history ka don la ka jong ka bor nyimla ban delete len nyimla ban nyat no ban weng no hoi la sen syare ni dengan nong syanong wei Henry lakum no lengba ka jingbu jongki ka jaga syong hasora bat ki missionary ru hasora ki no sen syar sorkar hasora ki la shim ya ka ketin sora kum ka ketin pedang bat ki lawan ra ki dakto te ni lalong ka wei ka ketin kam de syu ka ketin sora ni la shim ka de ka ketin kasi kata ka de jing ai jong ka history nyimla ban ni le percaya kata nyimla ban weng ya kata nda kumno nyimla la de weng nyi poi biang sya ka jing pra kata ka de ka ba nga sung thu manga de tang ka wei marga por ka lengkot don bon ki ai beni keren kalong ka boy pastor la ka de umne bagata ka ketin sora lene ka ketin kasi ka ketin pedeng karung ha ka jing sung thu pai ba ka de ka ketin nongsor teng ndale kundu utau bosong silong bode nongsor ba di kong i basa hari boy mau ukuran da ketin sora mai keren da ketin boy kadon kijing sung beng oh kam nang ban keren nongsor kata ka de ka bopin sneu ya ka jing sneu jungi ka ketin kasi ka ketin sora ka balong ketin kasi menta kam dai ka ketin nongsor nyam dai ban nyau ya ka ba ka dai ka ketin nongsor bagi tagi basa asilong kim dai ban nyau ya la de be de nongsor pi teng pi hadu menta pinlap ha bagi kena samla jungi gon pule sene silong ndala la cuti ki le silong ki kren daga ne ka ketin sora bagi ong ka ketin nongsor kitu ki prasilong ki beng kawan le nongsor penban tapi ka ketin kasi jungi kane ka ketin sora ka de ka ketin tho jungi ka de ketin pedeng jungi henre ka ketin kasi basisya ka bangi kren kam dei tang kane pilai boy man kaski ki kren da ketin boy
pilih nong stoin man kaski kran de ketin nong stoin sama kurwat ki ketin maram makurwat man kasgi sejentia kin kran de ketin bubun ka ketin joy la se de ketin penar ka kamat hendra ki dang bun ki ketin war jentia ki kran ni gitu ketin kitu ro ki de ketin kasi nyem dei ban nyobain ye kata nyem dei ban ong ba barok kat syabodon gane gari hap kran de ketin sora kata de ka ba kelas ibon hi te ka ketin kasi ka bangi kran kadai kebetulan setelah ke negeri jengi mengabat yu moderator jengi ba kermen dangi don seboi ngi keren dak ketin boy wala dai ide nasional pi henry ngi stu tik tik bangi nam superior telah dal don armut la ingut ki ba keren ka ketin penar hane silong nyem dei banong tak ka keren dak ketin penar hajaka ban keren dak ketin nongsor penduk ya gane ka singau bagane ka ketin sora ketin kasih kade ketin nongsor penduk ya gane ngam stunat ya gane kane ka ba penmong ya ginong jawai kane ba penmong ya ki bodu shaboy kane ba penmong ya ginong maram bala nyau ya gane ka ketin sora bagi keren ketin kasih kade ketin nongsor penduk ya kata kade ketin kasih kelum jengi ma dela se ka por kolongkot nginang ya peteng tangkat taswa nang bun ki pang ban ya keren keblai to mendangan IT saya iba banlam kuparling do bain shim ya gani ka benta ka jungi kebelah sibun ba kermen ibolong nang peniat jong kani ka jingya phliu jungmut bat ya barok ki bedon lang hang ni kamtam ikini ki prabi syong lang haran san ha ka jing sisa ka jing don jong hang ni kalong ka bang layo jing hikai kum u khna school la bonong ba ka jing kran ka jong i babu majau ka jong i pastor kala pen pet mat sisa yanga bat ngasyong u ba yap be yap nya nang thia ya kai ka ba kila keren namar ba ngaru ngadai hi u pokwa abanti banwan bat ngai ngo yo blai ba kini rong ba ki blahia karta ka turu irang la ban ya pensingan yang i kumni bar kham tam ki kentian sbai ki jongki te hak ba pha sa kini ki jingkli la kini ki dak tho ki badon ha ki alphabet khasi ki dei ne am ki atiar jong ga jinga pentali ya ka jai ben riau jubab ngasngau kalong ka basai kaba hak jing syam don kam shu hi banya terko lani banya tainya ndai namar bakimi ki bor hakini ki singi ki bamenta ki ba iklan bat ki bakwa banon ra ya kata ka men sim jong jing penya pher lasno badan kam banya penshai te ka jing penshai ka jing ba febian ro kalong ka basna ba bat nganget ba ki bai ki parlok ki jonga hang ni harun san ro kinang ya ben rap shu shu te ha bapoi ha ka benta ka jonga ngasudan ban ong tang kani ka wei ba ka jaj ben riu ka jongi ka de jaj ben riu ka ba syale lenter la so sarong ru ya kata leng baki jing tho ba leng baki jing ong ba ka de kari snam jong u kini u pa u jongi ka ba mot ba ngi syale lenter bat kalong ke ai ru ka ba snow fly kani ke jinglong jong jai benriu ke jongi bat kombo ong ki brio mari hap ke tupia la khun la alaya palaya pat kurno ru te bagadon pakata kamen sim hangi bangim la ban ya pat ndon ngi chu tang no da ki jai thamai habang le shong no sak wi ki chaka kani ke jingmi ke jongi bun sian kum ke jai benriu ke por ki boriam bandai na ko wi ke chaka sak wi pat kala bandai ka daw jong ka yo ka kot ka khamai ka chi hendrai khambun hi kami na ka jinge phiar jingmot kabami nakasensar ka khadar bat nakani ke jinge fer jingmot kibreu ki kri chaka no aswai bat namar bagi snau dai ha kata ka jing ya fer jingmot ka jongki ban pringsan ni de kile hadu yo pot ru bakin ong bakin ajai thamai no yala de da ka baki sim da ka jing don jong no ko jing thung ka ding ka siet ka badan ha to chaka ka baki poi thamai ka jing long jongki ma ka jing long jongki riat bar ki wei bat ki datang snon ne kata ka jaj rekat hadu ban kelet no pada ya kata ka jaj thamai na ka baki mi kem nuat ban le akumta te ka sa kani ka jing long kor ka jing long kha ba ka dei ka ni ru ka long ka kenja safeguarding factor ya ka jaj ban riu ka jongi banum ya pom no hadu ban dei ap khot kata ka dei ka wei te ka jing wan ka jong Thomas Jones ka sem ka plaspa sau phuai lengkot bat ban kata clear hakaban formulate hakaban saindor kini kita kalong kai ka jingle ka jong u ka batalong ka bangi bangiet thu khana swang jong u mentangi so sok hadu kata henrai
ban perkhat iki jing ki ba u ya kendua ki jing ki belong napo hi daga structure jong kaktian kumnu ban sngap bha ya ka ringsur kumnu ban sngap bha ka keno kumnu ban sngap bha ya ka rukom kren jong ki nong klish nong kham tam ka to por ba ki tu ki bedon ha jaga ka bak yong nong leba ban sngap bha ka rukom kren ki jong ki bat ban formuliat ya ki dak ban lap ba ki script ki ba ya hap ya ba kani ki roman script kalong ka jing trace tom ka ba kraw ba Nalor jong kata kita sa keyboard kita nabar kita hang persya ya hagadur jong ka East India Company ya kepala yang rang ba ada hari English bang itep bro ba kumnu ki kwa ba ka kentien ka bagi khasi kenang ka daitang ba kenang kumnu ban long ki syakri ya ka sarkar bahkan long ka serve ya ka purpose jong ki kam sarkar ki kam kod hang the Kim da perkhat ba ta kentien ka ban penkela kawan sandor kawan yalam ya kai ni kejat benriu ke jongi naga poin A saka poin B kim da perkhat kum tana kaliang jong sarkar te haba hiu I kani bakadai ka balong revolutionary kita ru ke jing penthut ki pabuon ya Thomas Jones to kata kata koi ka phang te haba gele opat ya A ya B ya dak tho jongi ngas ngau ba kini kidai kibaya penyetel di yang ibaro kumulong I pastor ne ka to poin kolong ka bang ngidon kam bahaban pat bayau Thomas Jones layalam daki officials sa juai ban pensuthu yaki hangto ba kini kidai kiwai pat kibrio kibuan na ka different ethnicity laban ong Henry Thomas Jones umtre Thomas Jones hi ong ba kidai na ka ju ka longyeng jong ka ktian bat ngis ngau thuru kumulong I pastor ne kuman suban biang ba kajingwan kajungi berbor kadai nambi ngi le sen dangiwan nambi ngi na kanu nu pakacaka ka ba bamdei hapo ajongan ni kari kasi jaintia ngi settle ning kong hakita kicaka ki badai ka east jaintia sukiski ngi sawan shane but dak to ka khana ka bang yos no ne ru ngi sapur shane banwan panthawe ki long sim ki long hima shawai pat tengi dai hi na ka ju ka kan huon jai ben riau ngi dai hi na ka kan huon lani ka long yeng jong ka tien ka thaliai tengah semua bakai ka mangilayo kalong ka jingker khu yangi kala bandai ka historical accident ladang isim na ka singular viewpoint ba ka jungat jong Thomas Jones sora kadai ka balong expedient ladang yong tien perang ka ba udai hiban wan hang tu nama ka kot kladon hang tu kalen sipai kladon hang thia Jacob Tomlin ru wa jingmot badai ban wan hang thia tele sing ngisau banong ba kala dai kai bolong historically kabri banja kumta ba ode ban poi kumta Henry ndau poi hang tu yo I ba tien sora kari tien ka bolong pure ba ida yang kran ba bum bajau ne am step ba khamtam da village ki phrases ba ki idioms ka dialect jongki nong sora ha ka to por ka dai ka bolong pakka ba ban kran ni ki phrases ba ki idiom ki don ki ba le se hakiwi ki dialect kim da bun ki phrases ba ki idioms te kumangi so thu hi ladang ilai sha structure jong aktien pade an pha shoi chuan penkon kumalong hakamet jong ubrio ki cells ki dai ki ba long tenrai ban ki unit ki berat tam ban seng ya kan kamet ki jong ubrio ladang ki bakla ma ki ngi yo ki jing pang ki ba lai ho chan te hakaktien ru ka structure jong aktien budan kam ki dai dak tho kini ki dak tho ki penlong ya ka collective noun ka bangi khot ki alphabet ba kini ki dak tho ki basic units te ladangi change ki basic units ki jongi ile akumta hakapiril lane ka jingba ka jongi hi kumbolong umau it lane umau ubatai ya ka yeng uta udai u unit ba red e jong ka yeng te ki dak tho aru ki dai unit pat ka bangi la yo ngasai kamdon kanu no ka jing pher ba kini hi ginde ki bayat ngamdan kanu kanu jing atatian ba kini gide jing penyeteli ba ngi ban pensa yaki ba kinong jing penyeteli hi ya kari ba jai ben riau hakalawai hakalasai Blash bon ba banlam te shwa bangan IT ya microphone hai reverend sutunga RK sutunga kwa ban pensngau shipi ki parlok ki bla shakot somba kan don ka benta ya piru ba pinla banbu jingkili tekat ba bidang sngap ya jingkran jong kini panelist sang ni kiri shampang ki badan nang ni soba pen kre ki jingkili ki jong pi ke ba pidon banyo ba pin po ki jingkili ki jong pi pinyo ki jubab ki jong pi tementang an IT ya I reverend RK sutunga
Koplesibon ba Uria I bolong ru I panel moderator ki pra panelis pat I pihi ki balai chongkop bani sngap hani halor kani ka jingitai halor kani ka phang kadak abi utmar zone ka jinglong ka wei ka jai bin riu khasi bayar habang nga puson kani ka banta nokong nga phai cha jing tho jong u homewel long do haga kot ka bu tho kis em khasi bat senteng Parhata ka kot ula thoru ya ka jing rawai chirham jong umlung so tham ki bong kumne hasneu nang ta ken khun kari riu klau la ken yanga yepi ki kot kisla baro la ja man bangi klan lamba kawa mantala mi ka tho katar kasngap boro ka pertheyar kumne handai kalong kari man ba karpang kasa soti Anda la nyutang bin pebin kumne ka ong kadak kashin anda kren katho katar kisngi berim kin tanchan kadar pad halor kan ka phang nga kwa ban chim tang kitu ki banta ki bachaden jong kane ka jing rawai jong so tham ko ong anda kren katho katar kasngi berim kin tanchan kadar pad halor kane habanga pule yak history khamtam mane bro I Reverend Dr. Wells Naitang I ong ba tang ka sinot ka belang presbyterian ka ba pendius kini katam kasi jantia. Padhalor kani ka panghadu mentang adang yai keli wat iki MDC na po ka JHADC. Nga ong weu jantia. Ngan api ong ngadiu jantia nga ong nabar ngadiu penar. Nabar ka kten jantia ka kten kasi kini mengsoto isi divide and rule jong udole. Pada cuap ngin pai cakata ngakwa ru ban pan pai ru cak history. Hagas nem kat news pa nyupusau. Kat news pa nyupusau. Kajingi kendo jong Kapten Hendrik. Kajingi kendo bat us sutanga. Barang ngasukmen berito ipi ngade ke nakajait sutanga hi. Barang ngacong ru haki hima jong barang kam tip ru ya kajait denti. Ku meneng ilai yakin yak tak kalong kurlong kha. Hoi chitulup kabri hinyo trap ilong nagajuk athamay imla ban plan hoy but hagani ka snam kidole habakin do nukong bat kini kis hajan tiapur but habagi kinduru ya kis ki badon kum utirot sing hagwe pat ki banta ngansa kot nang ne kajing kendo jongki dagane ka kot batho do Reverend Wells Naitang the wondrous work of God nga karpad ipipin subhaban tet ikani kot pule namar kalong ka jimutoy namar nga habang nga pengkre ikani panelis nga tet chibun ki kot bangan pengkre ngam chuan hone ban batai stop but ha kani kesnem anda kini ki dole ki kendo ki bin ke ka jingduna pitip na nga kali hapling jong pi ke ka jingduna jongi kum ka jai ban riu khasi bayar nganam yus ikani tam khasi jen tiak ni kapor pitip ka way ka day politically Parhadu kani ke spas nem kabengi imanta namar kani ke jingi tai nga pengkre ya ki lai tadi history pre-colonial colonial post colonial ha ke pre-colonial ha chwa ke jing poi jong doli kumnu kini ki khun hampri hanyo trap baleu thomar jon upendon kam ya kakten roman script ini ben phai ru cha dari ke bu udon kamau thomar jon wan na kalong yeng long sam pyong pai kunup pai pra peasant family da ke aristocrat tani ke jing ke badan ke BM but ke sarkar bila dah tu por ka ong wat ya ke balang hapo riwel su pide ben kam da ke English hari uthomar jong ong ban im ka jai ban riu de ban im ka kten amau haba im ban im ka jai ban riu dan kam ban im ka kten kunta hapo wan hang ne uyo I ya kene ka jai ban riu chitro hani ngalawat ya ke research tu hatu katnu kata kecek di Citro A.J. Mills official judge jong British ubawan jungo ya ke cira penji leni ke sora house nem kat pras pa sai pulai uyo ya ke statistic haku tu kipor bagani ke rilung kasi jang jongi ke dik ke Citro ulam ne hagis nem kat pras pa san pulai kidong chong hagini kidong kasi jongi kidong kumba Prab arajar sauspa, pat san punriu teli kisnong, pat harilum jentia
kinong chong ni kibriu kidon kumba lai penri wajar salspa atusan pat cispa ripwe tli kisnong paduang kamarjon lada kibron kam da ketken bengli kane kajak penriu kade kajak penriu kuba cara usau paling cara usau amar gede bitang becitro amar kata ngaru ajing berpun sekian ba ide berpun kam yang kitin khasi ba common language ane kitin pedeng lang ba kajing tli jongi kum kajak penriu kene dan sekian Dominta dan IT Syekh Pak Mankular. Kublai syukur ya kene ka lat di laai nga dengan keren kene bor san minit kene bor ka kot ba ye nyale kat bala ban jubab ya kata jingkeli la tidak ABKD job iba pulang de Thomas Jones ilong nem iba penyeteli ya kejabriu khasi jungi bat ke jubab hi kalong ba kilong kiba penyeteli nomor kini gidau harum no dadang ipet dadang ye shong hagane ka por dadang kidan ngene ka ktin khasi athara hagane ka por ngai kran daga ktin hindi lade raktin bengali po nomor hagwe jelaru kibamdan kata ka ktin pedeng ktin terraju ki kran hi paramaki war Arunachal Pradesh minle ki kran daga hindi paramaki kita kamu kene kektian sora kalong keba penyeteli ya kejabriu jongi nemar ka kedup ya kata kektian kasih haki cenderung juga structure grammatical structure juga no de kalong keba long jigur ku yangi haru kata de kawe pat kalong ba kumnungin ong la Thomas Jones yalam kumnu yang ban yo itu baka ktin sora kalong ktin pedeng ktin kasih nomor pindah tho ya kanu ktin chlong jongi kasih pin syamba kalong ka baban penwan ha ka jing tho pe kumnu ni Thomas Jones daga jing yalam jono boy ban ong baka ni ktin sora kalong ktin kebal suk banthok kamde show taka colloquial language ke pukyong ade sendan ka literary language jongi khasi kabam dan kamshu pan sena bun ki jabru ki sena literary language hadir bagi tho hadre kaktin sora pade hakadur ke jongka kisnat ki jongka phin i ba kala don lepa kadur jong jing tho hakka kala long lepa ka literary language ta kaktin sora hai phin lap bagi don kini ki diminutive ru ma email ipa Andre hakwe ting kasi kamei upa kiam te wat kini ka reflexive pronoun yala de na dadang yang raktin war yang haya kata ka reflexive pronoun kala pai no lai benta te kaktin sora pat kalong ka basuk pat ka ba i janai bhaban tho pinong kaktin try ka sentence pinong pinsim kaktin war jongi pedang haju mayu haju satang he ima bahipa tamot ban ngetsneng ban kongo ya imei bad ya ipa bisa mangta kata ka infinitive lapat artli uta u conjunction ru udantang siteng te wala ka penaru pinda yele ban tho kalong ka ba namar kini ki morphology ki bikyong kilong ki ba kulmar ba andre ka subject verb but object kani ka structure jong ka sentence kalong ka basuk ba hakaktin sora te hakta kalyang laban ong ba kadai jing alam jong blehi tharai yo Thomas Jones ban yo ban tho ya kaktin sora bat ban pelong ya ka kaktin pedeng ke jongi hakani ka por te kamlong ka ba ban sotho ya kata la dangi long ki break ba pule bat ki ba mlien man tho nga ban jubab ya ka jingkeli ke jong i reverend sutanga kitu kidak ki ba ki mut ban panogam HGDC jingsha kide kidak ki buan sim na ki ba ngatho mangai ka kten war bat nga kumno nga ngapoi tho ka kten waru mar don kita ki parang ki buan nganong pemi kerteng hang ne
te ki tho bat ngala tho ki da ka ten French da dak French hare dala tho kala poi sebenarnya sekendo bat ki brio be pulih untuk yang ubi ayu ne ba pemi kan te ka ngangalai pher jimun no bagi taki pareng bat ngamtre suban le ko pakimot maki bat nama ka thesis kalong ba kiong ba ka tin war kam de ka tin khasi ndai ka de ka tin khasi bat ka don ka continuum ka ba ka bajeliu ba te ladangi tho da gidak khasi pada kalong suk bat kam de ka ban penpat ya jai beriu te ibari kumai ba wan ka to por ban pet ya gidak jonga ru isim nangahi bat kimut ban pelong ya kita gidak penar baila penmi hiru ya ka to gidak penar ka kot te ndai kita ngi kilong kibam yang kat dor bat kani ka jingle jong Thomas Jones nomar kelong ka ba wat Thomas Jones la tho wat ka grammar khasiru bat kani ka jingle kala ne hadu lajan arspas ne menta bat haga we kaliang nong ngimde belong emotional palat yakine ki kiten snong gi jongi ha kiten snong gi jongi gidon lagi jong war selong gidon kine ki nong kram gidon kine ki nong se gidon ki maula gidon hatu kita kimdei ki kiting kasih ndre hatu tang bakran kita ki kitin kimdei shu ba ngiyet ya ka snong lojong lane ladang ikran kitin sorang ngiyet shu ka snong lojong kamdei kata te namar habak hadu hi ka kitin ka dei tang ka tiar ka tar ka bangi penat kam ban penya ya ka kam te ka ni ka kitin sorar ka layat lajan aspas nem menta kala pelong hi kam gi jam ba hadu ba ngila jarung sa ka karnit ka ba praru jong ka 6 schedule kalau poi hadu kan ni bat ladangim ong hawai baka penteli ke jabriu le ni ke penklanya ke jabriu ke takmun ngi bakala sibun tetang kenya ngasim ke por kenya mah pan jubab ya kan ni ka dengan suken thok kenya jaga jengkran jong i kongsan kenya lese ni pada ni ke jabriu bentak jabriu kasi ya kan ni kaktin kasih, gidak kasih, gibau Thomas Jones punya teli ngi pun klan ngi, dakine gijo ngi penan kam ban penpat ya kejai beriu gijongi, ha ngalong persya kan dia ban penan kam ya kaktin kasih jantia namar ba kalong kumba kapenpat ya kejai beriu namar nado gitu kipor higi ba kini ki intellectual jongi ki penan kam ya ka United Kasih Jantia Autonomous Districts balai kapat hadir de dan kum kita ki kaktin kiba penpat jaga jabriu te kumjuru Kasih Jantia Presbyterian Synod wat kene Kasih Jantia Welfare Association ndai ngide ban sumar ba bangi keran ki kentien namar kilaban de kiba penyap yang ngi bangi keran mah kumbang kowe ka ketien ka ksou haka jithok khana jong ka usir lapalang kong kumno ka ksou kadai ka pojak porati ka por kong umrat unyap namar kiden kejat jijongu andre ubre unyap namar utliet jijongu tengiru ngidai ban sumar ba bangi keran kono yang yap mangi lada ngim yo ban keran daka kasih cuma minta ya kendu utau penar lani u jantia da fiong da fik kubur badan ki jantia bad u kasih da ketian yukin keran kinap keran da ketien hindi te hang tala ka jabril kandu ki jingtho jingtaru kindu berboro ki long kiba sevel tengah IT pat ya kamai kai babu kulor kong judam tok blai sibun ba kerman badai nong penya laniu moderator yang kanika jingya flu jingmot ki parawaya simbenta lani ki panelis ngiyakon minum yajer keteng iwai pan ngan bunnia syu sefang gatu jingji kersan naman nganangut kini angut kini ya persya ban penon kam dari tin kasih dinrai kini angut nang tai niki para than jangi nari jantia ti ndai kini rugi kersan hi và ban penon kam ABK kebla sem do Thomas Jones naru isnem khat praspa sapu a teter kuma filio sneu ni pastor snaitang ti batkani ke yaina teter hadu menta ti nganum kren yu Thomas Jones nani history ka tho kata naman fi kham tip ma fi kham sempang
dengan keren baik tang IWR hapo ini san minit ti ngaru ngan syukur shan hi kate ma ba fi hakanu kunu kari hakanu kunu state lani hakanu kunu ka jaka lada kamdon ka tu ka tin ka bang yus tu lang common language be fi ong lani lada kamdon ka tin pedang ka bahai ngi bengin communicate lani bengin yus tu ban keren iwe pan ti hang ni po rihasi jong iru ku mengilai i gini gi benai beladam bak sokar kelak pen benas don ya ka tin khasi jong i kan ni ka idak tho abiki jong Thomas Jun bahkan long ko official language ti official language ku mengila ban yus tu lang ki mengila ban tho ngila ban communicate para khasi jang tia ti kata ngas ngova klalong pa ka we kaban penyutli ya kari berjaj menriu tingan suya tu fi ba nga tengah hikai hak school khasi jantia pedestrian girls higher secondary school wat hang te te ki kna hostel gunon kumba laispa ngut ki sa hostel wat ki don na boy ru de kisnong na west ru de kisnong na jantia ru de kisnong na wa ru de kisnong ye ibum don suang te haginde gi nyau prasnam namar bang hikai khasi ngalates gi kena wong pensione la ngim kren de tin sora bus mo ka balo syam la ne ulala Thomas Jun tungin persiang van ye kren no ya ka dialect jong fi ti ngasutet skai kena ti nawes ki kren phoi tam ngam da sun thu shu ngam phoi to moi te ngam da sun thu ka ba sanu ka ta ka tin keren segi penar gini ngam ki penar syuklam de syus ngam ahara du ngelakun ma tlim yang siwei kena nang tena amlarem sesokha ciem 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 cham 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 ngelakun ratat idon tang ar kenten lai kenten yang ngayo suntu ti hang tang se keren ni kena wong fi de vandon ke common language kapang hikai menga pok kelas ya fi negi thanyi ba fe kedai ke tin sora tin sorat boleh rasyam do Thomas Jun badai kan ni ke bangi yusunto ban ngaklem ben yaki berfikiran lakalong tin boy lakalong tin west lakalong tin wad yongi seti lakalong tin penar kam lele kata ngidon lagi jong tin rei lara India kedai kari ke belabun bahagi tin no kari yongi kari India sibun tli judgment riu sibun tli tin ndai ngioi bekerja kalong strong and united te hak farang yong unity in diversity kanega dialect ngi kren ngahaye ngakren de lokal de ketin snong jongi wat ikon nuat baro wat mirpa ngidai nagaju snong tin lawan ginong so tingin hap kren sora namar kim suntu de ketin snong jongi lawan gitu perlu pada gibum dai kasih ngin hap kren de farang ti ke communication gani ti nakata kadang jingdon yo gani ka common language nani ka official language ka khasi ti ngasngau bahkan penyutli mo unity laraka India kalong unity in diversity khasi jeng khasi janti ngiru ka devan long unity in diversity ngimla ban penki ya gani bat mendai tangata namar bang hikai school jang hikai kelas 9 kelas 10 ya khasi ngalai ba hagi babun ki jingtho nadu metrik na biin hemine kesokar keset de kasite ngap pin tho yang ada ka deka west pin tho yang ada ka jantia ngamla ban suntu kumno hikai ban evaluate lani ban korek ya tu pipa ti lada kane kala penyutli lepa ya ka judgment riu jengi lembaga tin ban ngasu yosngau ni vertot mentan bat nigi panelis yang ini, tapi kidon katu gani kibala insight mo kibala IB yang ini, IB lembaga tin ban penpat penpra kama bahaga ni, ban ngan ong ya pi ba laradon ki politician ki ban sim kabu taking advantage, nemendak kan ni tin kalong rong, kan misled ya kari bat judgment yang ini, sumpah wat num take advantage, nak mentak politik yang pi. Ya kan nika tin yongi mendai tanggata lada mapihi
kumbala ong peston ma pi pila peniania ya dan pi penia pa intra ubnaba tu la sim kabul pak leo ban gan yo tu yo pi nadu kapur bulai Thomas Yun jawai ngalak ngab ha mana kidai ki benaba de ki bakwa ban pen pai ban pen jot ban pen prai ni bat hakane le ka juk social media internet jong ni te kenyo atat ni tang sebekelat ya kemut ni la jon ni la pra kum ki jaj mendri ni ha ban husiat ba wei mendei ban ailat yikino politician lagi long na kanu parti bikin tek advantage halor kan ni ka langwit ka khasi jong ni ka tin jong ni pakan long tin pedang kebaan husian ni gibreu gimnaban namar gibreu gimnaban gibreu giba don mo syabar jong rikasi kidai kini ki bekham stan ki bekham sempang ki bekham tebet ban yung sungtu manga mafi bat kini ikwa kleo ban penjot ban penpra ki rikasi jong ni lemdang im sungtu e kan ni hila ban poi siki jingjot ti khadu ngan suong yofi và nilai yo sneu mo và ni pastor và nadu kapol Thomas Yun la persang ban penyapai penpra mo serta si jentia ong van nai kren khasi ong van nai ong sora leu Thomas Yun ula rai kot ban penyitli ke jan leu bandon ka we ka common lang we ten ka bisun sulang wat nom penki ya kan ni ten abk bula cmu leraki kila approve singam ki kila confirm haden yang u pada ki van gitu ki aklikan short ngap ini rugi mud ban penki mlong ti have ki we ila approve ngam ila ong naga sengkasi ru la approve persang de bengkali nei mlong why not bengin pen pram penjot pen pram ngi yang ini ke basic foundation ke nong rim ke bokong santam bat sisen la prang nong rim bat ba kan ni ga yeng kat wa finang thau kata finang pra kat wa finang tei kata kenang pra kenang jot namar ba phila beklang nong rim sungubha wan pen beklang nong rim mo ngin bat ya kan ni redin kum ki kesi jantia mengin penak pensa bat ban pen priang mendai tang ban presep ban promote susu dak bangi atsu yigitu dialog ngahakot kubon ya ten layong ten wan ngatho tang bang ai po praken nga explain hakasi kenang bakan nang duspa susu ka ten mendai tang ketu ten sora ndai fi nang penuspa susu dawa haden begila suntu ten wan ten penat boy nang enrich ya ka khasi language kumakalong ta kublai shibon babu kular ilayo ban ya peliu jengbot ban pilayo ekalat ke jongpi ban pensno ya kinya ke jongpi te menta ngin poi shega benta ka banga don ban bu ke jingkeli ya iba ban lam ku wei de khat jong ka khasi or society ba to ke jingdon jo kini ki tien tnat ta ki dialect kumangi la ekran adu mene atu pe katkum ka society ke jongpi ke ba pilaya ha ke jingyale ke jongpi kumno ban penyo ekani tin khasi bakan long ko official language atu kini ki or ke belele pe ba ke jingbon jek tai tin tenat kita ki dialect ka penya pat ne am ye ke rio bat atu kalong ne am ru ba ka pen rispa pat ya ke jaj ben rio khulai shibon ba ay kata ka jingkeli ngis ngau thu hi habangi bam ya kanu ke jingbam kadang ke jingbam ke bokong san ke bangi ong hak tin nong wei ka staple food ke jingbam ke bokong san ten rei gidon ki wei ki jingbam ru ki bala priang lang haka pliang ke jungi ke bangi bam bat kita ru ndai tang ba ki supen bang yangi ki dai ru ki batai kitai ru wat di jamber do bangi bam ru itai ya kemat ke jong brio ba idan la ke jong ke bentaban no senyang sya ka jing kot ke jing khia sya ka jing bha jong ke mat ka phat bat kiwei ki jing bam ki pangidon te ngasngau ru ba kak tien ru ladang isim ya ka kum go organism ka padon la ke jong ka jing san la ke jong ka jing la ban pu kat kum ke jing ya jong ka por ka ketien ru kari bandon kata ka bangi ong ka ketien pedang bar kani ka jaha baro ka jaj benrio ka bangim de ben sau phla ladangi pule ya ka history jong ki kentien jong ki tien jong ka perthai ngin syam hiya kata ba na ka benta ban penyeteli ha ka khadu ka political issue tu
Kadang ingam jeli hi kadai ke political issue. Ban penya teli ya kanu ka ya kinu gibriu ki be affair ha ki jinglong ki jongki ki bobon kadai bandon ka centralizing agency. Ban centralize ki ai. Ban penlong ya katu kejai benriu ka badon la ka jong ka identity nalor ki sub identity ki bakadon ha ka bakan ya dai ba ki wei pat ki himala ni bat ki wei pat ki jai benriu. Te hangi khasiru ngidon ni kini ki Tiensnong, ki bangyong ki local dialect. Kini hak jing sya ki dei kita ki benta ki ban pendruspa. Ya ka tien thok tien tar ke jongi. But ngasngau dei e bat ngilai kran ya kani hak society ru ba Fabian ru I tibahi bat ki ki khot hang ni ba menta nak liang jong society ngi pen krea ya ka ka dictionary ka badai nak khasi cha ka khasi. Bat hang ta ki member ki badai ban trekam. Ban penmi ya kata kiat keleng ban research hagaba ngila ban sim keliang ya kinu ki kentien ki ba taktien seorang kelingkot ya lani kam don ru kumi kita ki kentien ha taktien seorang bat ya kita ngisim kala bandai na nong ston kala bandai na mairang kala bandai na kithan phoi kala bandai na jaintia na ki penar setai nang nuru bangin pinruspa te ban jawab ya kata ka jengkeli hooj ki Tiensnong ki local dialect kita ke benta ka bakrau ya ban pendruspa ya kani ka kintien nong mai nong pa ka bangila don ha ka tho ha ka tar ha ka le ha ka kam ha ka business transaction ha kanu ka bangile kila ban pendruspa ya ka tenra ijing maham ba kerman ha kani ka por ijing maham ijong ngap dia ya kini kai khasi da ka babu ram babu kular ba le sei la jan song that mi babu nrai kini ki badang wan thamai ban hikai kham tami ki khanna Kinoin kai khasi kidon bha da ka baburam yaki ta jingmlian ban ong ba yaki khna tho kumba lahi kai mangi pio I bha na em kini gi reels ki ba mi Instagram la ne ha Facebook la ne ai ha ka ba kini ki generation thma kyong what ong shu kumta ong no kumta don't say how you say something else ha what ong shu ka poster ong no ka flyer ha what ong shu ka banner ong no kata pi Ketien ka em mangi pada hak hamtan lagi nong sora ki don bahaya kadi jing snow baki monopolize magi ketien bandai le bandong bahikai khasi ha ki sekolah sora balai thokom ni ngem aila di kena bagi explore ketien ke jongki mo ki kena menta ki ong ki mong shu ka khmat ki ong kadur ngangong suhwat mo ki mong shu ka khmat ki ong kadur Henry ngihap ban chu pentik na bangim la ban ong lajong yaladi mo ban ong yaladi bat yalajong kala affair seba palat te gidon ka tu ki benta ki bangi hap hiban jurip bangin me ban sya Henry gidon ka tu ki benta ki bangin pen slur khnang bagaktian kan ruspa mo nomor tangan ngan chu kmilti manga ubakran ya kan kaktian mentala Saupo sendem lenter, bagi kena menta ki bedang explore ki jingi kendu ki experience jong ki pair, hakaba kila aban keranda kum waipat, bal da kam dan kanu ke jingma ngidai ban penslor ya kata kenang ba ki tien kasih jung ki nang buat bo, pipila crossword ha long times lani ha telegraph pila crossword, ki ai gitu ki crossword kila aban ki cryptive solution dan ki easy solution, so tenat. Namar ba tang siwa ya kau kentian lah kum kawan kentian English hak jenguk cepat tapi sanriu teli kentian ba pento hang tu haka crossword puzzle. Tama pihak iwa dah kabaya dai pat kaban ya tengku bat kaba pekiang bat kaba peniang kan. Dan rai pidon hak klik jong pi mar siong kau kentian English pilih sibun kibadan hak klik jong pi. Rai kaba sengau si kalong ba ndong hak kentian kejongi kasih ya kan ono kentian wat kawai ru kam syo ka sinonim. Haka jenggot ka jongi. Kadai nomor ba nging yem penslor ba kibriu kin pimi ikiwei perkiwei kiktian ki belong synonymous bat kiktian ki jongi tengah sau ki dialect ki bangiyo na wai pat kita ru gila ban at ban long tum ki kenja synonymical equivalent jong kinu ki kiktian khublai shubur ta lor kani nga ko ban kli ya I reverend RK Sutunga mene marna kaliang ga jong pi pila pensngoi ta ki dialect e ka ba pi pat pidon ya ka ban ong nama pila crunch pang ka kentien ka ba kila persang ban wan ra ko JCDC te khajing so ga jong pi hatu PE ba katakan pen yarapan pen ruspa ya ka e ka ba hangte po jaintia ki persang
ban le ngan jubab longkot ya kata namar ngapar i ta kakten mo kini ki alfabet ki punon kam i ba lang te i ong ma i de ma tho ma i ta mo ya sing ni ka jingkali ka de ban refer chi han re hoj ngila ban punon kam ka kakten lo jong mo kanu kanu ka jing yekren ade jing etai le se kakten panar hi ka jong i halman man ki jakang i don ka jong kakten ke dialect ha sutunga ha ki hima sutunga ha ki dorbar hagno no gidorbar ngi kren bet nagakten sutunga kit hoj gidon kiwe pa kiten ki per ngan toi pi hapo ka elaka sutunga kidon ki mar snong jongi kum ka jala phet tang kandia tang kawe ka wa kala kam ka jingi kren ka dai per tang ringi kren bet nagakten sutunga kiteru kiten nagakten la jong tangi sio tholang tamun hanga hi ban kren ba punan kam ya kakten nagakten la jong kam de per kum ong u Nelson Mandela ignikten tenang way ong if you speak to a person in a language he understand it goes to his mind but if you speak to him in the language he understand it goes to his heart mo ladangi kren ya kakten ha ka jing so tho jong no kale ja ka jing mo berkat lada pi kren ha kakten ka jong u hi kale ja ka do not ka jong u namar kata lesi ke JCDC ka panon kam ignikten krang ba kinong chong dor barang te kin so tho ek ten jong hanre ban pelong pat ban pelong officially ka kalong ka ba ka pan separate ka jai ban riu namar kata hi kat badang ileng ini perchang chwa ban pelong do snam ya kene ka ten khasi ka ten sora nang ba kene kan rung ka karni ka ba pra balai se ki scholar ki menta kapat ngala ban ong ba ka literature khasi kapat long rispa lesi nada kala rung ha ka karni ka bapra hangta kalong ka brispa namar anda kala rung ki competitive exam ki prepare IAS UPSC par ki we pat ki exam kini let ektin la jong kala pensuk tamar kata ha ya kani ka por himanta ngan ong bet ba himde ba pendon kampat we pat ki kiten ngin pendon kam ignik ten khasi ngan yusuk ten sorama ada ngi ten yus pun sen ngi pendon kam ignik ten khasi ten sora par kata kanong baling kiten sora namar ngin bet kiten kasi manta ini kiten kanang ba kalong do lang snam kandon chukuno tak inferiority yegwe pat ru ki jai ben ru mo ko po kan ka bri new trap ka jongi nama kata ya kata ka jingkali hadukat no kan montoy kali ba lemin try kam tip namar ide me ba ong be to ka jingkali ka ba bu long kumno ngila ban buram ya ka kiten penar bat kiwe ki kiten tenat lan ki dialect klam de pendu ya ke jing sngo bang idei shi yeng sisem ha ke jing idei bat ka baburam ya kiwai pat ki kten tenat jong ka kten khasi kalong ka basuk postu namar ba 4 judan hi kata ka jing khenpo ya kano ka kten tenat ka ba ki kren wat ha kano ka shnong ru te kadon be ke jing buram te ngia sotanat baik na dengi keren hakono ka keten ru keten senong te ngam sngo ba kandon kata ka jing khenben te ka jing kali jung pi lese ka mut ba habambu jing tho yaki hato ngi khenben em yaki kata te ngasngo kamde ka ba shisha na malada nama ka kten ka bau briu kren ha perthai ka don pun jaj palat mla hai ban bu jing tho ya boro ki kenten rei kum ponga mane ngimdei ban sngo emotional palat ya kita ki kenten ki bangi kren ki senong jungi namar ka kten he bakhadu ko dei tang ka tiar ka tar ki bangi penunkam bat kane ka kten sora ka kten khasi ki bangi ong kaldei ka kten ka bangi penunkam lang boro kanang ban suk ka jing ya dei ma rei yong ya kren da ka kten hindi te kata ka jing jawab jong ala se ka punhon je fima namar bang idon du skiwe peki rio champang angye te namar bang idon du iba Fabian di Dr. Fabian ang ti ibawan ang ti na po umroy constituency parang tiru kade kiba bon kidon naga benrio penar ka bakila yesong kle ang ti ke ka ba I Dr. Fabian I lap ha ka bede bakani ka benta ang ti ha po ka umroy constituency namar baki don ki bekren ketian boy don ki kle lang baketian penar to shoban poi sata nga ko aban pensai sho artli gi jing stu bakla ki misconceptions ki bangangam pediang da sisiama kabanang kong kabangi ong ba ka ketin sora ka de ketin ka ba batam
nagi dialek borok kan ada misconception justru bekala kakitin penaru lada jabo English usong hajawai ki missionary ro ki buhat ko tar hajawai u English unjin dala sim ya kakitin juai kumka common language kawai pawai dialek hari kasi ka download ki idioms ki phrase borok Henry kumau mene nyimla ban delete lan weng nya history ki parang ki la sim ya sora ta kakitin sora kala I lembaga jing tok jing tar ni dei ba kala I lupa kumne ka I lembaga ki jing tok ki jing tar ki literature lembaga ki poetry lada dei ba kakitin juai ka dei ki parang ki labu common language usoso tamun jin la tok ki kot ka kakitin juai dei kitin sora kan ni ka dei misconception bat ladangi kam baka kitin sora te kala jili pelat bania boro katakan penbong lupa ya boro kini ki region area ka ori ka kitin try jing lele kum bagi scholar ki ahum ta daga kitin luar amui ma kitin luar amui ka daga kitin try jing dan re ka history kam upareng klembu ya kata tenga syukursyan baka kitin sora ka de ban long ka kitin pedeng namar ka history kala ai ya kata Henry ngim dei ban suong bak kakitin sora te kala jeli lupa naduk ko por pareng kiwe ki kitin de kilong ki bodok nga syam mentah ka syam juga don de ki spa atli ki jumut ne ki konsep ki bangayo de ki kentin riboy ki bom dan ka kitin sora ngan wi tu ipi kadang dok ba ka de kitin to jungi nang ta sa ka we ka misconception ka baong ba la da yap ka kitin ka jai bendu ka yap nganong ipi kae ka kitin kasi ka bangi kren bat kae ka kitin kasi bangi to ya pen ya peri kan ka kitin kasi ka bangi kren kam de tangkane ka bangi to man kasngi ka kitin nong stain kan nomyap ka kitin penar kan nomyap ka kitin war amui kan nomyap namar ki kren man kasngi ki kitin saboy kan nomyap ka bala ban yap ka di kitin to jungi lada ngim pen I ya ka lembah ki jing to jing tar pi hadu mata nganong ipi kidang kambang gitu ki kot ki bato aki por mensua jong primrose gat po dansel bare anuk sai pi homwel lengdo banyi kini ki kot kasi bato ki scholar ki mata kajing I kajing krau jong kakitin kasi kitin to kan wan lembaga literature dei lembaga jing keren tang namar baki penar hajua gi keren kitin penar kamut rebakan yap kan kitin to ka kitin to jungi kadim ladangi to ban ngi to ki kot gi besongdor ki kitin bakai ki kitin biria ki mitai ka bom songdor kan nom peni ya kitin to ka baar ka bang ki jubab par nyupi gulang ba hari boy kemi man ka dong kimi ki kitin temai ka kitin ya klek pila ya bolombong baro ya sungsu penar ukren war ukren boy ukren maram ukren baro ya susulang katu ka kitin kasi yang tu golong umta ka im kam yap re henry ka ke ban yap ka bangeting ban yap lada tlot ka to katar tlot ka to katar hadu mata ka to katar kasi kadang tlot sisa ha kum kunuksa ngalaju korek ru hagi jing to junga sya penkub burom mi ekot kubor ka kitin sya ga dei negatif ka bong ba sya syok sya beng henry yo jing penkub burom utau ta ka mdei ban oh sya penkub burom utau ta pi la peniar dor ya kitin to tengi de ban nang ta ban standardize la ne ban penlong bai kitin kasi kamut tangba kamut kongsan de ka grammar ka spelling kamut ye ki kentin lane kita ki baong ki vocabulary le ngedang ton kam seci hajar teli bandrung ki konsep haga kitin seora haga kitin kasi jungi dan kam lagi hajar teli bandrung kadang duk hadu menta ngangut mondong la don bechaleng ngan ra ki kitin badon tang na boyru ka don ne kitin seora ka konsep ngalap kamdon de bandrung pi te namar kata kadau kini ki dialect ki long bandrung kam kini ki reserve language ki reserve resource kumbang iri kini ki dawai kenbat haki dong beper kini ki kentin kini ki dialek ru kini ki reserve source lada ja kumno ba kayap kan kitin sora kan mi ka wai pat geriten man ngil abu resource ngam kwa ban pendu kini kitin de ban penek
ya ki kamtam ka kitin waramwi ka bagi scholar ki ong ka de ka original long jungi baleh hadu mta ki scholar ki mbujing to ya ka hakrom go badai ngapala go wer ko kot ka bangan pule ya ka kitin waramwi ban batai ha ka kitin sora te ladang yak le kitin waramwi ngini connect kumno bat ki we kita ki Austro-Asiatic speaking klempep ka kitin ki we ki Austro-Asiatic speaking community kan kamiajan baktin waramwi nomor gadi ka original kan nam kamiajan baktin sora hi dengan kerpat ye gini ge rongba ki bodon syawaramwi bagi manangi ka kitin warang tu ban bujing to bahkan nomiap ka tu original kitin Austro-Asiatic jungi kai tengah-tengah singau kum tabah mintangi layo snow ya ke bai Dr. Fabian Ikren nga kwa ban keli na i babu kular khong jiram saupos nem bapin kenjo akani ka kam ka ban hikai bai dei bakata ka tho katar ke ga jingyu i ga jong pi pat kumu no hikai hal ringkat baki khna ga jong pi nga trai babon menta ki lahe lasan ki beladap na ga jing puli ga jong ki nga trai pidang ya kendo kini kisngi ke ga jingyu i ga jong pi cho flashbone và con men và ya baro biang ya fi kijing keli da ka basuntanan wat ka ya hab kalong dilban bah bat nga naman nga la hikai menta saufusnam ti fi ha kan ni kijing hikai nga wat hapo saufusnam ru ngai i ba ka tho ka puli lani ka education kalong dynamic ka change na ka we ka snam se ka we pan ban ngane tu fi nga ba hikai khasi ha class 9 class 10 mà ông bà văn năm thì cái khát si cho nghi hi cái lạ hiền hàng là cái dòng cái tiền là dòng ngà lão wat ngà lão persang bản wat cái đào đây cái way là cái chính ai nghi cái long bà cái mê cái pa nghi na du bas dang school cái pa school sẽ cái English section kim qua số để khát si class 1 class 2 là hi cái nghi hà anh đây yi mai ru mimi ru ginong ngam kelahir ke tin kasih yi paru dadi dan malah hikaya du yakin ru dang den lada hikaya ki hedo dang den hanang haten 11 12 mlong su wan yekren ni hikai yo pi kemariang ki kun mariang ni hikai fi usus tam itu ki deng ki sing nga keli ki kena ki tu jak sente wa fan kimi tu mat yong bukum nur gimtim util ska bukum nur gimtim ngap keding sning ke bukum nur gimtim keding ka a ke bukum nur gimtim yu pule mala nang tu nakot ti nga siam balada long hakane grukom ke supule mala te kan hiar ke education pan ngane sui ki don pun ki daw ndai ki jing hiar hi hakaliang ke tin khasi hapo ka education khamtam hi level ki ba ha ma ba van lam hangนี้คำตามฉลองอีกมีปากิมเย็ดกิมปริฟาร์โชบรรพสกุลอีกคนหากคัสซีเซคชั่นในอีกคำปริฟาร์หากอังกฤษเซคชั่นวิคำสงสแตนดาร์ดวิคำลงนรงชาดงถึงในหากเรียงอีกตีนประเดี๋ยวกันยอดทุกฟีนี่ละนางเฮียนวันงามติบนางนี่สิกมันกุมนูกันลองอีกตีนคัสซีละละกันนางเฮียนกีดอนบุญกีดาวต่างประกาศกันดีก็เว้ยให้ยิงเสียมยังงากุมเว้ยในกินองฮิกายคัสซีต่อบ่บันลำเกยกะจิงเชมกะจงพีพิรุกมุนวิงไกอังเทียปรามคริชนามิชชั่นหากจิงเซาก็จงกุมใบองอิบบูบักดันกะไดนามิกส์กับดันหากเปอร์สเปกทีฟก็จงอีกักเตียนจงอีอันไรกะไดนามิกส์หากเตียนกสีกะลายับแต่กับบุรุษไม่บาเพียนในบ่องเนี่ยบักดากะจิงเอ็มจงอันนี้กักเตียนกะจงอีกับบาดีกักเตียนเปล่งกะกูร์กะจงกาฮีกะได้บักได้กักเตียนถอยิมละบันดันยากะตาบัดกะนี่กักเตียนถอจงอีกัตลอดแต่กับกูบุรุษกะไอ้กับองบาเพียนนามารบากิมดอนชูกะจิงถอกิบัสนะตอนนี้กิจิงถอกิบาลองกิบันกระเซียวตอนนี้กิจิงถอกิบายาได้ดอร์กุมกะจิงอาจงกะจกแต่ลาบันองบาลาดังอีเล่จากคาสิลิเทเรเชอร์ฮีลาดังอีองบาคาสิลิเทเรเชอร์กะได้บักคราวกะตากะได้ไปตังกาบางอีบาสกะตากะปาสกลอรีบางอีองงี้ชูช่องไซส์งี้หากไอ้กับบาเลอสุสธามหากไอ้กับบาเลอิบาบูเพรมโรสกัดพอหากไอ้กับบาเลอูเดวิสิงของดูบ
mo nga abang orang song kelas 9 kelas 10 nga pulih jeng tho jeng babu Dewi Singh nga sngo ba kung no boleh sa inyo translate jeng tho jeng u sa English mo pipuli ka besli udada pipuli pang udon putiet mo labonong kadai ka utau hero udon putiet ngamtip kanungot na pipilai puli panyo sngo jeng le ka jeng u ki kam ki jeng u mo te ladang yong in terms of popular literature ru hadian jeng iba harding pri ngai iba umdan syu kita ki palong ki ban khamlong thrilling thrillers ki bang ini oru ki palong ki bata sna dengan ngau ba hakini ki life house nam ai ka khasi literature labonong ba ka klam em kamdan ka dynamism haka ki ba pule ya ka khasi literature ha UG level but PG level ki sautu ya kata ka jengker duo ba ki hap pulisa ki hap ya knyot atasa ya ki poim jong usosot ham ya ki poim ki jong kidi ki barim ki jong bat ki jong Amjad Ali dang ya hab banya kem atasa banya kerthai banya le critical appreciation banya le critical literary criticism ya kini ki jing tho sai ki jong tho ki ba thma ki bangin explore ki tho hnrai umdan substance kata jing tho ka jong ki ba ki brio ki ba pej yang kan ika poim la alami ko ikot poetry ke thmai tungin penrong ya ka syllabus na ka benta ka 6 semester ne ka 5th semester hakasi to don substance yu hakani bagi kena kin la ban tho art ho page life ho page bagin tho sitang page la so thu lotte ha kam don ni ai tenga ngau bala dang ide ban pen em ya ka khasi ke jongi ngideban penem ya ka literature bakal literature pada kawan na ka jeng buram ka jongi ya ka ketian bangin ngau bangide ban ne ai na ka bentakan ka ketian bangin ngau serong ya ka ketian bangin tho ya ka bangin sium ya ka ko maong ne bagade ka organism mo ho ini ba man hang ne ai kran naka lingwiar jong kali ka kam yong bakat ka ketian kali ka tiar ka tar ka bangi pendon kam ya ka kata kadai ka bisisya hendrai nga ba ngayang halo yong nong rim banong pa ketian ru kadai ka organism ba kadai kabala apansan bat dai mangi ki beriban penne apan pensan ya ka kumnungi penne apan san ya ka ningkong era ka bangi ikran ya ka ngi sautunat ya ka ngi explore ki ideas hakaktian ke jongi hi bat da ka bangi penlongi ki khun ki jongi namar kani ka long ka ba phla ba mangi the ram krishna mission wala kadai ka skol ka pnya te ki bai jai benri ru ki bai ki monks na belor mot ngi rasim ya ka bai ka benta bandong ba msha shu ban sim alternative english ya ki khna ki wan puli yang thik dei khasi umsha shu tinggal don pat ka jingkeli to mentangan IT yo mic hai ba man ngile keren na kani ka shibenta ka jongi na sini spo ka khasi region yong na ka than ka jongi hang thia po jaintia hills pan na marba kum an chuai nuksa o ngabun ki parlok na thia na rilum jaintia marhaba ngi tho messages po ka phone bunsien ka don ka jingas thu baklaro to hadu katno ka ktien ka tho katar abai bu gi alphabet abk hadu katno ka khlan yang thia rilom jaintia ani ka tlot ne ka jingsem jong haka jingsem gi jonga te na ka than war amnorem jongi but ngamte bahasa is jaintia but station west jaintia khandiat re katkum gujing sem go jonga ka long ba to kawe ka long ba haki jinga seng haki ek ki pano kambe da kini ki da ka ting khasi ba but kim don ga jing song pher but ka bible ru ki pulibet kim don ga jing song pher but nolor kata ki suk ban panon kam haki jing tho jing tar haka facebook ki whatsapp baro Agjing karan kam lagi seng KSU, WJSU, JSU ne borok kituru. Ki karan hi da katin khasi ya ki kam ki ba. Don kam wat ha JSDC ru mai tu ki MDC nong talang ki ba nakawar jongi ki karan da katin khasi. Bat kam don kata ka ong bakim pediang. Nulai don tang katu kat ne ngut ki breu ki banga syamba ki don kata ka communal feeling. Te kalong ke ba susi re ke bangi hab hiban keren bat bangi hab ban pensutu ba lese ba ladangi
pen paria mangihi bangim sutu ya tak ketien lajong gede ke kamut ngisa prek ya hak senduk yap lajong hi ba kata ketien kasih kasa nangdo utak ketien penaru unam dan hiru kumpong iba sutengah kayak kata ketien penar kam sutengah kerana kowe jual kerana kowe syawar amlaram jongiru kinong talang kerana kowe gilamen kerana kowe padu kerana kowe takamut kamdan kata ketien war pedeng ru war ke penar pedeng ru kamdan hi te mentang idon bok pak kani ke kun kado jong ketien kasiong ke ketien sora kumpong ba bok toram moro ba kade ka bala penwandur ke jingtho jingtar ngi prospa ya kata te kamdon ke jing nakal yang kisnong kita me keran ki brio ki ba nakal yang ki thaing ki jungi ro kemdan kata ka jing sungo kan i reverend sutengah arki sutengah tupi pio i ba kani ka ketien pedeng khasi mukalala ban penyeso ya ka jing ede pedeng bangi ong mo khunriam upenar uboy uar ke ketien khasi nama pipi kam ngai nama kumbala ong di ba man bah kagi balang ba syakri yu belai ikran bi ke ketien tangan jumpa pikir ini mar ngadon hapo jong ke balang pada po jong lisnot mingi hakis not hi hedo mentang ipron kambit na ketien kasi hagi dorbar balang hagnung nu dorbar ho chastungang ikran ketien stunga haga thok tarpat ipron kam ketien kasi namar kumoong ketien jong ketien sutunga kimdon dak tho ta kidon kikten kyong chunulem ne in yo ta lem na de ba tho ngin la de bondon ki vowels ta kumten hebrew ki tho elohim kidon ki dot la de bondon kum ta kten penaruta ta mele kata kan chimpor ho ngani thui pi ngan ong bingi susrong ikten la jong bat ngi borom ru ye kene ka common language ka kenten preng ngani thui pi hangi no kondong ubam poi sor meno ubam cukren sora meno tanah ada pipat dawai dekten sora kata kalong ke ubam culet meno tanah ada hangi hapo kamtap ki jantia hil semua is jantia hil ki bobon hi laki nang ten sora ru tang ha pipat dawai ki tang bit maki nong sora ru teng namar hadu kata temur ke ikma ko apong hod kakten ngila ben keren kenu keten handai kumong kadak thopat tak long dot long snam hikni keten dia keba Reverend Thomas John ulawan ra na dog spa snem ke bakat praspa sau puar la long dot long snam ta le singim tip ya ke ben jia chakmat pat ngim tip mo ta hedo mentah ita hagidor bar balang kidor bar sinod kidor bar ke ka keten lu keten ki kran be keten kasi tho keten kasi pat ngim la ru ban pen peniper dia kata ho kakten tho na new jora prapo is gentia west gentia ki kam suk ban thok ten juai ujwai kam sliang kakten chuan lai me ni pan kakten tungang yo chnulam ba ban don kajing tho trai kakten waru tinya chuliam ke de wan kata kakten ha kajing tho de bujim ne ki yo kita ki kakten ta ha ka tho namar ki de ban don ki vowels mo ban boy ki vowels sakani ka juk ba thamai mata kumo ong i sarmane taman bangan puli dektin lo jongan bahabangan shift no chaka additional english te mo kumanta ke sarkar ke la implement ba penon kam ten gorok ten kasito biang angin jet ken ngin sim garun sim kasi pipa puli ngi pro artli taman bu puli pro ngan shift english suk mo takata daw ngi borom ye keten barak ten tho pat kumbaong in penon kam hidaka ngilde ke ngamla ban ong lese ki comment ki don lese people in the san social media kinong belingim don mo ta hak ten tho pat ta kalong jingjar yingi kinong jantia mar ki pat don ka comment long we sang teru ri ba i Dr. Fabian i don i ban ong kene ban ta sho bangin penkot kene bangin poi pat skoi ke jingkli ngata ka don ban ong tangkat ne ka ke ba pentut ya kene boro kalong bangi nyow ya kan ka ketin bagade ketin nongsor bat ka ketin sora pendu no ya ka bagade ketin sora pendu no ya ka bagade ketin nongsor gade ka ketin kasi ka ketin pedang jungi ka ketin tho jungi ken ti ka ketin kasi pedang bangi kren siki sinong ki thau te nia kren hi ka ketin penaru ka bang te ngar nganang ba ketin ma kurat le te bang ba pakai re ti
kakit don ki ong pakai re ke mut sang makia em dai pakai re ke mut wat khuslai don jing khuslai yap ka blang ru pakai re wat khuslai ba ka yap te hi kitin pakai re kam dai ke ba kitin po kamut ba dong ba sang makia bun ki program ba dong pakai re une udah uru pakai re em dai ru pakai re em dai sang makia ada ong ngata ngam pakai re kamut jai ke jim juga ngam khuslai lah bo blai mon bakan jagum ta pi pakai re kam don ha ka we pakaka ka kentin pi stunat te ngin ya pen i kentin kasi jungi leng ba ka tho katar don babu ss majau la tho ki kot te kumai ngin no senyang ki kot kisla kentin jungi tang ba pi i kane ga juk jungi kam de shu ga juk pule kot ngaro ngala tho ka kot amla bandi ki scholar ki balik research juru ki kam refer shi ki jing tho jonga banga tho ha ka english ban ye banga tho kasi te ginong tho kot kasi jingi tikiyap kinam la ben dikot te mono ben bei pisa te kata de gawe jing ek bokraw hen ring don kam sibon ki literature ki novels ki poetry ki jing tho kana temen kata nga kerpat ye scholar jingi bengin penmi te hap kerpat ye gi pai bar bon pule kan bat ngalengo buat ki scholar ki wal po ha emeru tang ye ko kot jong primros gat po ru imat ki klem pule kiwan kili nanga tengah ong kadon ha tu kokot ya kata ba piong bun ki kot ladap tho bun ge ladap tho tang ba omdon ba pule ki kwa le wat fresh kumong poreng bani yo daga primary data imat ma kim kwa ben sim secondary data daga bola tho gi we ma te ladon bun ki secondary data ki ha ga daga kasi jingi den regi ki scholar jingi ki klem pule kile ikendu ya ki we pat ginong tho ban kili jing kili kenang benong bakane ka primary data pi te kambar ka to ha bonong tho ula tho te ai burum ka nyu ula tho ma refer yu ma ku ble sibo ta kembelong i Dr. Fabian ngai nak ibang mengi kini panelis ki badan hang ni akum ju mo piru ngatrai nomor kani kan hablej supaj ba kalade ka por ban pendu kita ka bangi ong bakade kitien nongsor bakitien sora ande ban ong bagan debe tien kasi dimenta ngan poi perchkwe ka jingkeli abai dei bat ngile i hakni ka juk komenta ka juk social media ka ba ngi ya tho hala ka jong ka jing so ka jingi ka tien ka jongi ta to kan ni ka juk ka bomenta abai dei ka jing pun kam jongi ka tien kasi ato ka nang pen marbangi penon kam ro kiwe pat ki tien kita ki tien kenat hato kandang pelong ya kejing long kowe bak kenang bakan kiar na kejing kaja banwan ra ya kejing pan ya pra namar ngi po Facebook la dangi page ki don ki ba sngo ba kumbalai kerana du mene na du ba shoban sedang ya kani ke lempung laong ba ki don ki ba shem ya kejing so sarong bangade dang ta kathan la ya tho bet ta ketu ka tien dari kani ka wan ra ne empat ka jing men saw namar ba aga juk social media maka sapriang umtang itu i benta andre ka sapriang keleng saudong ka perthai tengah kwa ya kani ka li nagaliang i ba banlam ke ka ba i don nanganget ba ngakam yu i pi ba pin long active aga social media ke ka ba pi don ban pensngo han kini ka benta nga kwa aban ong ya ka ba kawai ka nong ruai ka ong habe interview ya ka halor jong ki ai pau ka social media ka ong social media is the toilet of the internet no ka social media ka dai tanga kamera le shabar ka budan ka perthai jong ka internet but kalong kai ka bangim da dai e banda pendit jing butan pi kayo ador namar ba ngi pendit jing butan ya ka ai ka baja hang to henrai ka social media kampun sini kalong kumbaya songka hadukan syate tang hadukan syabe ya kran ya ki basyu ya kran kumto kamdai ka ba ka formal setting ha ka bang ya kran ha formal setting tapi u brio ban kran udah tengkan suwa mo ha kan nu formal setting klab ni meeting klab ni committee klab ni kai brio perkhat sibun suwa bon kran henrai ha dukan syate tani ha ya kran ha yang ya brio ni ha ya don siparlok projor ngi ya kran kat baman ka social media ru kata ka kamera ka bang yale akumta tenrai
Kecai bendera kejungi keempat poi hakata kekerdan hakaba ka teknologi kan sya alam haka filosofi. Nomor ba laban ong bang yung kecai bendera yung yim da don bat ngim da border than hi hakata filosofi jong kejung kejungi. Dan rai kibai kecai bendera ki ba ya chakmat ki ale hi ban guide da ka filosofi lani da ka ethical perspective kejung ki ya ka ikai ka bumi haka teknologi. Nama kata lada udan nuklear bom makanaru melaban penon kam ya hak nu ka por ka bapikwa. Nama kata ka filosofi ka bakait ba uta udai ban long kumno. Tenama kata long kai ka bangiyo akakti da ka jing yarap jong ka science ba ka teknologi lada ka filosofi ka jongi ka biang pada ya. Ngam yo iba ka teknologi kan override no yangi ngila mangi ban yalam ki kasulong bahak kecai benriu kejungi kejungi kai kalong kebeduna do kata-kata bat ngilong kecai benriu da kaburam ka bam da khain kor ya kejungi kai ngila banong ba ngirwai yaro ya ka pas kejungi ba ngia syong saudong lengwer de pei ba ngia snang ngia krau ngia le akum ta hnrei hakani ka modern age kejungi ka bangi em haka real life situation ka bangi em na ka por ngilong kecai benriu ka ba tengkan ban aje kai lani ban kran sikran ya ki dan mar kata kata long kani ka jingwan kan san jo kani ka technological revolution in the form of social media pada kini ki handset ki bangi ngi yo ikum ba kalong lengkar syaba palat dan rai seriously speaking hi ngasyam ba lada ka perthai jong ki scholar ka khlan ban penmi kot ban kumni kumtai kani ka kam kalong ka kam kena ai kamat yat kani kam kalung kam kena kabaya le ki beriu ki badan por ban ya social media kam to kam don ga hindai ladang katlot pade usamla halayeng hasam u khna riat udon lagi jong ki jing le ki jong ki mischief ki jong ki babot hindai ha ba ka khlan pat ka jinglong kemi ka jinglong pa utu fall in line hi hadian bot kamilai dan ha society ki jong iru ki don ki riu perman te ki bapet kita kila bandai kilong krau kilong san hakai melang ka salang pak kita ki imsngi hala ka jong ka kam lada kidai ki politician ki imsngi haka sanhima haka sansima lada kidai ki nong hikai ki imsngi haka hikai lada kidai ki nong tho ki imsngi haka tho lada kini baro ki badon halor ki le la jong ka kam utiu khna ma dele ka haise kan poi ta ka por haka ba u padau habba me ka e ka ba ki kini ki penmi un habbu de ki an ki ba ki nong sna an ki ai un pule ki kot ki ba ki nong tho kot ki ai un ka jinglong khna ka ju ma dele khna Tato don na pedeng jong pi ki pandelis ki don dang pi kwa ban benrap lor kani. Fresh bun ngasuka ban bernap katamo. Nama pi kani kedai ka juk jong ka social media. Ti kirusta ti ong ba ka language ka don likely ti ki kerdan 3 stages. Ba kami nandu besdang. Ka benengkong kedai ka oral ki ong oral language. Tinggi kasih ru mencuba bumdon thok bumdon kanu dak thok dak puli dak kedai ke oral. Ti hadin ke oral pada Wanu Thomas John ABK ting lapoi ke stage ke baan bat kata kedai ke written language. Mo ke ngila wan thok ngila wan puli. Bat kumalong menta digini ki spasnem nadu ke Paul Thomas John ngila ya ke ni ke stage ke baan bat kata kedai ke written language. Ti nadu menta kini ki por pada kawan saka stage ke balai. Bat kani kedai ke final stage yang ke language. Bat kani ke language ke balai kedai ke digital language. Ha kani ke digital language mendai su bala jing briu lala deki machine, deki komputer, deki science and technology. Lada pinang man penon kami kan ni kadai ka golden opportunity kadai kalat ka bangin la man pen priang kaleng percaya umodi ulai USA ulai Italy ulai UK Ukraine de Hindi ta bat la interpret lembag Hindi nama larung haka digital language ladangi khasiru ngilarung haka HD kumengilaya ki kumengilaya persang larang alai hakol kata Mumbai ngarwan keren dekasi bat kin la ada digital language kin transfer
Dengan ong yafi ladang inang man sim ya kene ke kabua golden opportunity kemud ngin kelalong ki master halo language baladang imnang kan sensyar ke digital language yang ikasi bat kan don ke jingma ke bakrau kata ke dei ke jing sngau yunga kung wei ni nong hikai ba ngidai ban sungtu ngidai ban long alert aware bah bangin sensyar mengi ke digital language mendai baga digital language kan sensyar yang i yok i poi sik jing jot sing pra kumles bon Selara dan menu ban benrap Habis debat kini ke juk jong ke science and technology. Ngapuri kowe ke kot bathod do Aldous Huxley ke bai kerting Brave New World. Parni kot uang tai ni kinten. The world become of slave and science, of well and science. Keperti kan tiap marau ngi ke jing tip pat ke spa. Pat ke kini ke jing tip ke ba une unong tho ang kam tam ngi ma kini ke juk. Ani thoi ping along we na ki bruna bahak hakten kasi. Hoi la khai nga shlong bat wat ari nan jan tiaru ngalali school hang dehi hari namar kanik tin kam tam kato ka e bahan mak tin kasi kalong kam tam ngi ki ba pron kami ka Bible kalong very rich in literature ngane thoi pi ki don ki bantang ya wat dictionary namar kata i reverend I khar kongor itami ya ka way ka dictionary na khasi tu khasi ka dension hi ka boy kerteng tengah ke iga kwa ban ong kam tam ye kini ki research scholar mo Hoi nirung ini ki research scholar namar hapertehi we all a learner. Borok na pring jongim don we ru ubri ong ngalakut ke jing tip em. Ni we continue to learn every day. Tah kene ke jing tip ka ba do kene ke science ka le ka long ne. Manta ka kot phareng pinchim ju shondur pilet nama ke Google kala translate. Kamau hakne ke translation ke jong ka kala pantador lekten kasi ke jongi. Am don chukita ki vocabulary ka ba thamai kan IEP. Kiba suk kiba jam wat kiba mderu namar bon singa i kam tamek ni gisngi kibriu kiba letbet chu shondur kanu ko kot phareng letbet Google hang to la translate hi pat am tang kata kam tamek ni ke juk jong ka AI artificial intelligence kanele dang panma chu ka penhiar dor ke jingnan jing tip ngam tip kat nur pring jongi kiba use ya ka artificial intelligence AI lamba ka chat GPT mo kene ke chat GPT chatbot ki badon kam wat kinong itu kana itu kim poster bon ki briuru ki papang kre sermon ru da ka chat GPT chatbot bon ta ke ka kwa ban ong wat na pendon kam than ye kine ki pi pentat dor ya ka jing tip namar pi wat ite ka kot pi pulihi kan don chibun ki jimut namar kum ong ngalet man kene ka Bible Society of India ngai tu pi ka temi ya ka we ka Bible study book ngakli Yewi pastor beron hang tu pun kong don betrek bentet. Nama kata kapan kumboong i Dr. Fabian. Ila temi ke kot. Tam don berpulita. Kibri ki kwa bet ke ready-made source. Nama ka ready-made source kibri ke ni kisngi kilet cak science. Kilet internet. Everything is there mo. La don lepak kinong tho ta. Ki cut and paste jong tu ki paste haki research work ki jong ki ting wat kibri biography ru kimnot ban ai. Tama kata ke bang kwa ban ong kam tam yingi ki badon hang ne le sig bepet da keneru adangi kwa banlong ki bri ki start ki badon kam hi da ki primary source ki bri ki kot ye kene ka that source ka bade internet de tang ha ba ngimlap ni ban wat chaka mde ngin wat chwa ka ngin le cha ka primary source nama kata ka dau ngi im kene ka juk ka bama ye kene ka literature ka jongi lamba ka science and technology ram dan chun ram ngin ngatai ngin hap kapor kelaya tingin poino skoi ka jingkeli ka ba ibu kadai kai ka ba kam kongsan ban penne ya ka jinglong kerpang jong ka than dan ni ban penne ya ka jing itali jong ka jat penrio hatu kini ki artli kila ban ya lang kani ka jingkeli nga bu yai Dr. Fabian kai ka ba idon ban jubab alor kani ban penne pensa ya ka thain me ga jaj ben riu ha ga juk menta te ga lade ga de tang long ba gi jing tho jing tar ba khamat du mo kiriti gu dustur kiriti dustur ha rakyat ngar gi longkomno ha tayang gi longkomno ha melim gi longkomno ha nongkrem gi longkomno gi pun belai ba kita kiriti dustur mo kitur gi de kita ki research source reserve material, reserve resource,
social resource, cultural resource gitu mah. Kirukom le niam satu, kirukom ruai satu, ngide ban bulu dari jeng thok la nei records. Ngim dai ban si ong ba tang kata dak buburom la kamnyon baik tang kata ba ong ba ka akor sora, ka perkat sora kata ka ba klapi. Ka perkat ka yar jog jai benreu kiriti dustur ki yar ba ki akor burom ki yar ba ka akor burom le legi bro horai nungtung penlap ka pada palat hi judan boong baka kiong ukong ka kakitin baka kalau ngobo podor ladanga ya ka kun jong imeika jong ngaong ka baka ka podor reng ngaong ka kong ka kumut ka podor burom hadu kata tapi te hanung kumkin ege kita belai kena kerja beriu jungi ban penek pensa kerja beriu ya kita tanya pi oma penek ya kita tanya doa penek nak ta kong san ke bangalungo na nehu na kita gi start ketin language linguistik nage kila le do yap ne ban lum bnia ya kata ka ketin tenrai jungi bong ka ketir war amwi yo ka jano namar ladangi compare le parallel ya ka bat ketin bakran chatta cha Cambodia cha Thailand kan kami ajan kata ban yakit wegi dialek te yo ngidu no ya kata katenrai ladangi lada kamde ka official language ru kade receipt source kai te balai kap ngampari ka wei ka kodro hadu menta bandon kata tengah kerpat yo don napdeng jeung ni orang wa ki sekolah nagi kente long ki nagi ki kong ki ba mo kirang baru ki bodon nya kata kalat kanti ngakerpat te pile no namar ba ngasung benut bahai kata ka ketin lada kade sisa ka ketin waramwi katon rai jungi balai kamdon ha ka jing tho lada ngalik sa Thailand lan sa Korea lan sa bodon kita ketin biajan mat nga klempep kan kami ajan maka ketin waramwi ken mdei ba ketin sora lan ya mdei ba ketin boy mdei ba ketin maram pi dia kata ada cepat juga. Wasoe ngan sim ke pori pengen sejawab tang kendiat. Da ko buram Dr. Vivian la ong ba dan kaman tho ya kata ka ketin war amwi ma piang. Te ngang tho te ka ketin ka kong amwi ka ba tho Dr. Alphonse Widat ka to ko de ka kentup tang thang buli gitu kitan sikan talang ye. Rei keba ngitho menta kade kentup lang ya ketin war amlarem boro keba de ketin terai piong jong kasih te ngalale kata bagi dan pun jing thok mangatho rei kibangan penmi kiba sibun berang patre ban penmi namar kadang ap ya kepor bayo kadan kepor ba kambyang te kubri sibun jaga jing ai mesim kujung pi te kata kejeng orang jepi ba ini bersepak yang ketin sora kamde kata ketin kasih ke ba de ka ketin ke bangi de pun ken ke bala biang temut kade sisa kata te kubre sepun ya kene kejeng orang jepi di ba ban lam tu pidon ban benrap kai ke ba kham kongsan ban pende ke jing long kerpang jong kathan lan ye ban pende jing yetli jong jat ban riu Bat hatu kini ki artli kila banyak lang. Ki hab hi banyak lang atrai kalong evident kata namar kemet ubrio kedon kami dekhot te haba ki dekhot baro ki long ki basat ki bakhlan ki long ki babiang kemet ru ka khlan te ngasrai ka jing long jat benriu ka jongiru kumba iba LG sulai i jat ong bamo ngibun ki kor ngibun ki ka ki himan re ka jat benriu ka dai tanggawe pak kata ka dai jing long pat kasih bayar ka jongi te ngasrai namar ba kabanin kong hakitan kita ngi ban ikran ya lagi jong kitin tan ta kalong kabanin kong kabangim dai ban snow da kum pat to ha bangi kan dua bal ki pat ki breu ki bawali dai koi pa ki tan la se ta ka jinga buram lang ngin kham yakran no ta ka kintin kabalong pedang ha ka bedai bakan ka bentang ada kerpat ya kham tam ya ki parlok penar ki jong imu namar ki parlok penar ki jong ki kham don ta ka buram ya ka tu ka jinglong ka jong ki ba de kan dua bun makna kan nuru sisin hi baki ya kan dua paramaki ki kham kran beda ka tin penar long ki tu ki badan lang hang tu glap shuang
kalong hak takarukom tenrai hakitan kita ni ngi dai hi ban encourage bat dai hi ban ikran bat ngaben rap kai gi boyong i doktor ru ban kaliang jongka academic fraternity pada kalau abang kanu kanuru kam tadi ya kata ba tangki beriu ki betan hani hu ya hin kinu ki independent scholars ki independent pada ki beriu ki ban mi ki ban catalog ikini teh kiban pensa ikini pada hak jing thok pada balar piong ne ba mdan vowel hak ta kaktin ka jong piru panyele stom khniat ban penwan hak nu kom ngam tiap tanpa long le sikila ban device hak nu kom ba hak jing thok la ban bu ikini bagi nong kita ki reserve sources ki bangi di bantan hak jai penriu ka jongi te ya kani pada ka balong komon ka pada ilang kaju pada ngin pen klan ya ka kan te mar ba ka kaktin thok ni hak ban thok ya ka ba de bantan ki nong pulih Jisian ke badang don kinong pulihi kinang yaimi susuki nong thoa. Nama katanga kersio kani kapor ngi baro bangende gi bro gi ba iet ba ban pulih. Nama hakano kanu kasingi ka ba pinchim yo khulom ban thoa. Tata fila don lupa kani ka ba hapo. Ka ba pimpoi perkat de nomor ba pin adu pidang git pipulih. Kala banong pipulih English, pipulih kasi, pipulih kanu da finang French pulihi. Pen klan bere aktian lejong. Kan sapoi kapor ba pinchim yo khulom piku aban ka ban yakinu ki jaj ba pin thoa kasuan hi ba pin thoa. Khusyuan sing saya setulat bahagi jong kolong ba bantho ka antecedent ka beningkong ka dai ba pide ban long utau voracious reader ban ai pule ban kwa ban pule kam da poi perkhat ba ong ba chi singa singan sa tho kam dai ya kata hanrai ka to kala don be ka kli ka jong pi bat hakrung no por fiakran phila ban long ban ekran ru phila ban shimenta long ban tho ru phila ban tho bat hakata ka kom te nga sngo bangi de ban pengklan ni ki than ki jongi pengklan ni tin than ki jongi tin thor ko ban chim kaliang na kita tin thain standardize ki kat to kan ni ki don mano na phi ki bob don ni ki jingkeli marba ngila bo kerpang ya kan ye kembala penso na do mene na sedang tapi don kanu no ka jingkeli haka bai dei ba kan ye ka jingye pelio jingbot ka jongi ka ba phi yo snow ka ba phi don kam ban yo jik penshai ato ba ps lingdo ba penshai ale phila ban wan chini kham shi khmat ale ngasukwa bana kali kumni ken namar ba ngiyakren yang kata subjek bong ba haba im ka ktin im ka jaj benriu te nang ta susu ngiyakren ya kata jinglong kawe jong ka jaj benriu lengba ka ktin ka ba ngiyong ba ka ktin sora ka dei ka ktin pedang jong ka jaj benriu khasi mo teng ngasukwa ban bukan ke jingkeli ya i ba man kalong ba ka intention ke jong i haba i penmi ke nya kenika alfabet jantia kan katu ke jing jubab mana ke jing keran junga mana ke dei ke ba 1 minit ka lengkot ba temut kas ke jing thokana ba ka bajrong ba te ka jia kum ni ba amdai manga ba tho kita kitu gidak hanre ka jia ba I don't way I pareng bangam ko pemi kerteng ne iwan ban itho ya kenika kidak ya kenika ketin war amnare mujongi daki dak kiba khalialang bakini dak French te kajia yu ba ibari kuma pada yo kitu kidak but shimhi na kitu kiba ilap lapan mi hatu kot kubor ke jonga tu komopor but isna itu kidak penar tangmon ngamde mangapa sna Hei, hak apsna marja kanri pada ki perung yang hak ni ka penar alfabet komiti apa JSDC. Te hari namar bangai yosngo bat bakajing penyai kejungki kalong ba kaba penpia ke jai beriu artli long ki ong bakim de ki khasi bat ki penmi bat hak komiti ruk penmi eta ka jaintia race. Nota ki ong ba ngin penmi minta ya kene ki dak bat kinlong official bat kanlong no mengi kindong ki dak lajong bat ki khasi kindon la dak lajong nga kata te kalong ba pakla tenga ngan mino ana kene komite ngam kwa banjidon bentai eru kata ka deka ngala summit ya ka shithiru sha I CM I ba thombor siwat bat ngalamut bakal akut nomor ba kaladon kata kajing sungper Hei maki pada ngamtip kumnu kiale ki pelong hi ki priang hi gitu ki dak te kamde na ka jing kubur ka jonga ban ngam sude ye te nga tho la ka jong nga tho ya ka tin war amlore mentaru nga tho ngapun kam de ki dak khasi hi ban ngam ong hiru bangim de ki khasi ban ngasu pruspa ya ka tin khasi namar ba ngasu ayu
pendap kendiat dagi ketien ki ba mundan ha ketien sora kumba ong ni ba Fabian te ngasngo ba ka jingle ka jonga ka pher bahana kata ka jing sngo jong kita ka JHDC bat ngasngo ba ngahab hi ban keren bat ka jingkeli jumpi ngasutrat ba ka pensyaya kata nomor menang khamyo ban batai ba te ngam don bentai ba kita gidak penar gidak jantia te bat ngakwa ba kani ka ketien kasih jongi ka long shitli bat kana pengklaim boleh sebut Telah dan menu kiba dan jingkeli te ka jingkeli beringkong aku abu haki ki rangba angut ki brena than war jantia te ngitip ya kitu ki ya ka tu ki than min shwa ngitip ya ki hima sutengah hima malngyang nei te kumong i kongsan memene yang bahadu mata kum ka balang pesutrian ngidang pene ka kerteng khasi jantia te ha ka jing sutho jonga kata ka kerteng khasi jantia kam thau ya ka identity ngatrai ka thau ya ka geografi namar hapo jonga khasi jantia pesutrian ru kidon ki balang Nepali te kamla long bakan thau ya ka identity mo tengah kwa ka jingmut na phi ki rangba na wa jantia da phila ban benram ne pinsai susu kumnu kami kita ka kerting jantia namar binswa ka don ka hima sutengah ka hima malngyang te bat hi kubur ne em ladang ong ba ka identity ka dei penar ka jantia ka thau tang ya ka geografi mo penar ka dei ka identity jantia le sia ka dei ka geografi pinsai me phi ki mo te ka jingkli ka ba ar ka dei ba Fabian lingdo te iba Fabian lingdo ila ha ka kot jong i mo ka themai berkhadu khasi ba astra de ka jingkli ka jong phi namar phi sim ya ka jing batai jong i kongsan mene ru te phi ana bonong kumne balada ka jutang jong khun breu ka sedang na sopet beneng nrei ka jutang jong ka kisim blai pada ka sedang na ulum sat kalau bere na bhai bat kata ka de ba ka jing tho khana jong gar li dok haru ka sedang ka de kide kisim blai ki bami nang tai na po lum sat kalau bat kali dok ha ka poi sathe sathain war haka wa amwai ma te kai songkha bat utaryang u lorendi bat u lorendi jaitar yang pada kidai ki bami na ki polong ki saukur polong te ki polong pada kidai ki bami na lum shalong te apa kumta usutengah udah usutengah udah we ha fisto ta takamot kata ka usim sutengah hi udah hiu kasih hare ka jinglong jantia pur pada kawan hadin ba kila long dekharna ba kila shimnya ketu ka hima ka badai ke jong dekhar bat kila khale alut kanyam karkam hangtu ba kata ka tin jantia he fisto ba kadai ka tin dekhar hare ba pinong bet penar ne war lane maharam lane wewe kalong kebalong natural ma kari ki lai phokur ki lai pho sem biang te kata kakten khasi pada kami hadin ba ki ai ki manu ba pelong ya kakten khasi la se ki de ki nongwei ki bawan kade ki exonym ma te ka bamdan ka jingmot ka basniru ka bangi pedang lut baro te pinong pada ba kata kakten jai beriu jungi kade ka kerteng ayu ka kerteng pinong ka airu ngin habanong hiba kade ka jai beriu kasilang baro mah dia tahu penar tahu jantia terus tu kata ka origin kala dehi ka jung khasi nomor ka usim sutengah udang dan hi ka ying sak buat apa janja puru bila pulih te udai usim khasi te pinong kumno kita daloi ru gede ki bami hadin na kerteng bordaloi ba punmi usim janja pur hadin bar kwa ban kontrol ki niki lingdo bomla te kata ka ya kata phila ban siam na ka kot i hadar ji gosta ka riti lai fosim ka benta ka banukam ka kot ka bakam jukam yo sho menta te kata dei jing jibab jong akan diat ma to mene ngala jubab do mene kumno khoi kumla o mapi kene ka jantia kene ka geographic lima ka panar kene ka tribe but kumno kene ka ten jantia kawan
kawan so tete kamau ha ka snem khat news pa nyu sau kum la ong mane ha ka jingwan jong ne Major Hendrik u kendo yeus im sutra ha Jaintiapur kamau kene tin Jaintia kawan na ka te tin Jaintiapur ini maksud tho par haba u kendo ki pin pepinta ha ingin yo bendi white and rule ki par kum ta ha ka snem tengah cukup nada pila bentuk kini ke arti ki kot ben pulih kawe ke kot ke bentuk do SS lelu ke pekerting Jaintia Hills a peep into the past pat kawe pat ke kot ke bentuk do H Joshi Meghalaya past and the present kumno kini ki dole kile ha ka chputrik jong ma jong khat pras pa arpusau kadon gathma hapling jong usim Jaintia rangkat bat kini ki Burmese para ni ke Paul Davis Scott we take a treaty barus im Ramsing kamau par anda Ramsing u klat ula chimno du persajung u Rajendra Singh kamau ki kerting ru tin dekhar ba ki se manswa namar kata ke don kata ke connection pi bar bi dekhar bat chani chido chani ke hima sutra ke de hima ke bayar ba par pitip kumno hakat dang yat ki sngi manswa ki ong sem sutra nek sem sutra ki dole ki divide no ki ong Jaintia Kingdom, nak Jaintia Kingdom, Kim Aju Jaintia ki penduk no to Kingdom ki Ainong Hills. Ini ben dia kata ke terminologi ni ben timma, mancua ki ong Hima Sutra Kingdom. Nak Sutra Kingdom ki change no ki ong Jaintia Kingdom. Nak Jaintia Kingdom ki ong no Jaintia Hills. Ketika geography. But house nam kat kendai spa lai Busan, kila capture no ya ki Hima Sutra. Kila capture no ya ke Hima Jaintia khat praspa lai Busan. Bat dia ke dia terus singpat kila hadin hal ke snem bau jap dekat praspa sapuwe baru Thomas John uwan hadin jong ini kisnem. Bat anda lawan kene ketem kasih Jaintia kala long dong senam tahu. Bat kene ten kala long dong senam dah tu kipor ke por pareng. Bat ngam tip let's say kum ke jai ben riu kawe ke ski kadang mi ski kipor nangit ki kun ki kiti ki jong ni mo ai ba ki long den ki jong ni nginte ngin pen scam kani ke cingita kene ru kulong kumnu ngin pen scam ya ki long den jong ni den bangi kwa ba ka cai berdiu jong ni ke long ka WP namar desi kene ka kasih Jaintia welfare station lembaga research cell ka pelong ini ru kelong kalawe de benta ki long den long jong ni knang ba ka cai berdiu hi kan long ka we ka kten tho kan long ka we ka kten khana gela belong ye pher ho kaktin kasi lamba jong kor kubor warta mo warta utho kor kubor tin penar desi kan kamantoi hi yengi bepule tahan reka handre ke bang akwa kene ke tang divide and rule kene tin kasi Jaintia ke tang divide and rule jong dole bar kala long do long snam habring jong iru hado kene kisngi to pila bon bo to ka jingkli ai Dr. Lishon mo Lishon te ka jingkli ba fibian actually nga shukwa be fin kam penyar shushu barngi ong ka topik ru kade ka jiklong kawe jong ka pat khasi bayar tama barngi ong khasi bayar ting tip laipo hima mo ki hima baro ka bamut te ka kot bai tho i ba fibian ka temei perkhat kasi long basutnat pha ba pipini ya kata ka jinglong yar te jong ki khasi te nga suthu ba le si phila ban correct ru la nga bakla ka jing suthu ba ka jing suthu jonga ka long ba pipini ba hapring kita kiniam jong ki kur ki hima ki raju mde bakalong uniform namar ba haka perthai mentangi long kloi ba ban sensitivity ba so ya pher we la ale dustur pher kindiat om de su khasi hendrai bedu menswa ka don hi ka jingyar tinga kwa ba fi wendi la na ka benta ka jing mutoi jong borok ki pas ngam te si phila ban shon su ban pi ka jingyar jung ta ki custom jung ki raj ka jingyar jung ki niam kram win suthu ba ngila poi haru ka ni ru mo ka nu kala penlong ka we kini ka dak kasih kan pila ban ta kulish bon to katu ko kot jonga te de ke ba barit te ka ngashim tang ka eke ke ba kelum lang te banda tho ye ki te ki jinat ki ba bon te kawan ka kot ka bar ban bha te ngam la kan man tho te ka khmil ti ki wei pat yinong tho kinang penjili ye ki te ki jin tang ka niam hayap ngar ain sa boy rayap ngar bat ka niam right hanung tunggal ye per tepi bak labak ka thang sim sora kam judon no ka don tang sorai kami na ka history
kapom blang sim nong krem ru kadon tahan nong krem hi namar ba kami nak history kitu gide kita ki partikular baong ma kiba long tang hantu he kam dei ke bolong kelum ya ba ro ka jai bereu tengah ngasulum tang kat balai ya ke bolong kelum ya ke jai bereu bro ko wei te ke tu ko kot kolong tang kom jing mai pang dan rei judon ka kenya breu ka don hapo nartiang hara yam ngar ka don hara chayang ka don rai boy lasa ka don seboy pitip dan rei kam judon se gue rai te kum kata te ngimla ben ong bagade gerti kasi kam dai gerti kasi ka sulong kerpang tang hakikat to kan dai benta tengah su tho gitu tang ban kedeu badon kum kita dan rei ngimla ben ong baka kirat hari kasi borokot ki yaknya brewem sulong khala ang tong tu ba kade ga jingjia nak history ken om dei nak culture jungi ken na history kejengkeli kejonga college sai ba Fabian Lingdo kebeningkong kejengkeli kelong kumno ban peruspa yakini kidak tho abi jong khasi ti hapangi pet ngiya lenti keleng gari khasi ngilap ba kidan kithan ki basngo syait no hakata katho katar nambar dei lengba kejengkeno jongki yakini ki kentien bat kidan ru kum syathan penar ngila banong karukom keno kejongki kidan yu daksi bahakmat chat lani cermang lani kumta terter ban perus pa atau kedon em kalat pada yang i mungkin tupat yakum kini kidak tho hagani ban perus pa ektin kasih kata kadi jengkeli kebeningkong ngala ong mene ba ka jing ruspa jong ka ktin kadai lang ba ki kot literature ka ktin english ka ruspa katne namar ba kimi gitu ki poetry jong Shakespeare gitu ki novels Charles Dickens gitu ki nang tu kami bon ki ktin english ki bomdan hak english ro ki penrung to kum ktin karma kala arung ktin english menta te kum wena nang tho ki bangero ude u ba di don bokti lalu bon ki ktin thamayu penrung tu kum nuksano kacana ktin boy kimat ki jurah mjudon hak ki kot shwa jong u kimi hadin ma te nang ta ki ktin kum bun tepi tang bak kini kinemla ban mi ha ka jai belum dah kirung hakikot tambah kikot kide ban long kikot literature kiong hagi poetry hagi novels lang ba kita karus pa ka ktin om dai ka official ta kaya la ka jong officially te ka ktin jungi kalabiang lupa ka bamenta ban yasa ini hakut ktin kasih lalong te ban Tok City Sorkar lalong banikai school iktin kesi lalong Henry ban peneruspa pada hagi jemut hagi jingyar jong jing perkat jong ka kane kampat biang kawan long bakal literature kamut ki gini ki novels ki drama nang talong bakal jingak film ki film kirung ki kentin ken ka ketin english ke ruspa kam tanong kong mdei long baka jing tho jong ka Sorkar mdei long bagi nong tho lembaga nong ki nong pule ki nong ruai haba piruai penrung kan ketin nong kendong kumberwai ba skan rowel a moina kon beri bejingai ne komdom to ma kum tu kan ja karung kita ki pi kirung tu te girung suki karus pa kitin jongi te amdon lat da kumai pat ka Sorkar kan melai ke banle ke tute ka tanglong ba ka kinong tho hi te bat ki babat ya ka bor jong ka jing pule habadon kum kita jing tho ki ba kham yar ka perkat ki de ban sim ken ban pendrung ka salabos hanrengan susi nong epi wat kaner ka pasungsi ya kaner ri jungi ki don bon ki kot ki bat ba ki ba tho unong tho jungi nari boy uba os lamare ka drama jong ka kut yam ngar kababang hadu kata om dan menyukur le se don ka jinga sop ban yakni ban pendrung salo hab kiskul de ka kot jong tu lada kam ler ru pendrung de to ban le business ngide ban pendu gitu jet ka kot ka batam ban pendrung kiskul wade le sop tang pranung tho prabodon na ka bor prabodon na ka komiti
Katu ke besni wa kejam ri. Balik herdor kan ya kat ketin tok jungi. Ki kot school ki dei herdor te. Pi. Herdor ki kot school te herdor ka ketin. Tang namar badai pranong ya thokot lane prabanong hikai lane prabadon education department de sna la ka sna salabos de ka kot jung tu. Kat baka kot jung gue nong tok ka ba krau pat berat cerut. Kamlong re ka tu pi. Don bun ke ngap pen baik yang kejai benriu jungi. Wala kada gijing kedi ba Fabian Ruiz don ibai bentai ba la de bai melamot banong ne tambang asusiam kabuna kaning trai ba inom so yai ban penus pa ka ketian ngidon kam ban penne suaya kai ka bala don ru tenrai ka basosi benta kalong ba salon sarhi na ki apply tli ki alphabet ki bangidon ngi kam penon kam tang arfu artli de kata hi kalapan kata ye ka jing ruspa ka jungimu hakaba ka basosi ya kalong ba ka Presbyterian Church hari si jaintia ka badai ka nong yo kenti la banong no ka bening kong mo jong ka jing trai jong Thomas Jones kamburam hadu mentai ya uyi ya udak yi wat ha ka baong ka jing seng ru kamburan kam ya uyi mo te kum kini ki kentien mo abang laong ya la sau tu rupa bolawan uya ya lawan uji na khmat mo terengi dang tho hida ia yo rungi tho ew mo kum kita ki bai te ngaso ban kersiu hang ne ba ka lenti sa kajing penuspa kamla banong klam kajing penne asua yakini ki badai ki building blocks ki jongi bat hadian jong kata ru ngin sa tengah ngakerparu leng ba kani ka panel ke bangidan hang ni khamtam ya ka Presbyterian Church ka badai ki ningkong ya ka dong yo kenti ya ka e kam ki bahagi ba Thomas Jones Sulea ban buram ya uyi ba eu en kajing keli ka dei halor ke Roman script ka bora do Thomas Jones te kumbangite ba Thomas Jones wan ra ke Roman script hakikat pras pas nem but bentang ipet ya ka jingdon jong kita ki kitien na kernet ka bapra jong ka riti sensar India ngi ba kadon kata ka Devanagari script kedon ka Brahmi script but kiwe ki Tamil but kiwe ki South Indian script and rai hato ka jingtho ka jongi ya Roman script ka dei mau jentut yangi bandrung cakata kernet ka bapra ha ka jing sau ka basimet ka jonga te kam dei ban long kumta namar ngi jaj benri hang ni habang yo ya uta Roman script ru ka dei hi habang idang dei ki labnong ki mrao mimla banong da kum wei pat mo te kata ka ai ka belajar lamba ka history bangi yo ya kata te lada ka don kanu ka jing thot nakaliang jonga government le se ka balong oriented bhasha ki khamlong desi dan ki khamlong ki badai bai nak ki bami hina la ka jong ka khendau na la ka jong ka ri ka jongi kala ban don le se muta ka perception rai ngam yo i bad ba kata kanong kading pengkiang namar ba ngiyo ya kata ka labanong ka legacy ka jongi ka bukan da katai kala ban ka historical accident kala ban kanu nak benda ki imaginative thought kelab ni jing punya pesta ka jong blai kelab benda kanu hendrai ya kata ngatrai kam song nong rim hibakan long kading pengkiang kan ha ka jing snow ka jonga ba namar bagari Roman script kan mi oban bandung chatai ba kita nak kaliang jong government dan nak kaliang jong majority kibutan hari India bagin pai takamat kan riang ya kata am sau bakan dai ka dia mencuban saya kumbangi ya ka konken script hadian bakala translate na ka Roman sia ka Devanagari style yang ta house nem kan dai poar ka yo e ka jing itu cepo kredit ka bapra hoi walangi ki khasi ngila kumta nadu khat kan dai spa snem ngila don cepo Calcutta University nang ta Guwahati University ka kriteria kila bon ndrei kani ka jingkeli ka banga kwa ban let's say kampas ya tir kendiat ba let's say ka don mo kata ka angle ka ba ka sarkar pedeng hinang te kamla ban pediang ya kan ka Roman script ngam tharai bakan long gupta ha ka jing si shalai nga kersiu ya gitu ki bandai ki champion na ka banda ban kentop ya ka tin kasi ya kredit ka pra lai no na ka ke as ki champion ka bomot ki representative ha ka lok sabha la ni raja sabha la ni ha kinu ki kinsan bakinong lada itu ya tin kasi kredit ka pra baro ka India ka nang meran kasi namar bagi script lagi masuk pitu ya ka Bengali ha ka kredit ka pra te bon bom nang meran Bengali namar ki dak ki kelan la ni ka tin Malayalam ki dak ki kelan
war kaktin Hindi ru kayak ya hendai lah ya kaktin kasih lada pi penrung no akhirnya kau perhati baru kau garian dia kalau kamu kasih suki namar balai begitu kalau kita masuk baru lawan susu ada ngipet kumnu bangin penkelai kene kesan perkat kejungi namar habangi ngi pensngau la ngi kajai baru kejungi kam sorong ya ke bala adon ya ke bangin penskam hendai ngi up hoi wan layu dakru wan Thomas Jones mentangin ong wat ya ke jelam Meghalaya kat kendai sepak lai pun reu ke kerteng Meghalaya ru wan nabar hatu ngidai mangi pen sau sarong ban pen scam ya kaktin kasih lani ngin up yang bau siu jong Thomas Jones wan pen scam yang namar ka kejing itu kenalnya ka history kala jorong bah kasian ke kamdai kasian ke banding kong ba kila bangi kasih ngila yale ban atho ya gidak ma la tho da gidak Bengali ru la tho te but don ki bala persang ru ban tho wat da ke wei ki alphabet don ko ka amon pani phi kane ka kot tip la gidak ma pani da ba lengwi lengwi ma te kane la persang ban tho ya gidak kasih ru da ka wei pada ki script ki batamai te kane ka kot pani usnam arjar khadwai Ray kam job lane kampai nasional. Te mdei bangi ngi long merau ki pareng lane bangi ngimdan nakata ka jong jing start. Ray kani ka jing tho jongi ka ktin khasi ha ka Roman script kala long ka job ars pas nem. Te kat ba mangi ngim padon kata ka kerdan bangin penduk pendam ya kani lani ngin kam start banyo Thomas Jones kat bangin pat start banyo Thomas Jones ngim pat day ban keren ben ya Thomas Jones amna umta te kan day tang jing songo jing sha te kata hingala ban juba pi namar ngila persang bat mla kam job mah haba kaphang jong ke JWA ko ong kacing long kawai jong kacat benreu kasih bayar habangi ong kasih bayar ke bagun tup kenriam upanar ubhoi uar ulangam badu maram kidai kita kipat kasih bayar tangba katkum bakalayo ban puli na kacing tho jong iba mendon bare ba iba tai phang ya kacing mut jong kentin kasih nambar habangi keren ya kali teresor ngakwa ban khamsai khendiat ya kacing mut jong ka kentin kasih i mendon bare iba tai kha batsi kadai kacing yasno lang jong artali kentin haba ong kha ka ba theu la kha wadong si ka mut bawan na ita ime temen la na ikme temen dengan kwa ban yo jing pensai na phi ki khrau perkhat ki bai don na kan ngi ba pin pensai khampa halor kata ka benta ya kacing mut jong ka kentin khasi ba dia ka tem ya ka thmai jong ka om ya ka thmai jong ki khasi andra ya ka thmai jong ka kentin khasi ba dia ka cingmut ba pura jong ka to pi nga ngala pusang wat bhai gane te kita borok ki longtang ki jingmut dur don ki bong khasi kemut balakan na ka seng ke baim don ki bong khasi lakan na ka kemi ka khasi kene borok longtang ki jingele ban penwan te namar bangi duk ya kata ka jing tip ngim tip syu Henry ke bangi tip kolong bagi karena setem ki khot yengi ki khasiah tang kata ngi tip te kata jing ki khasiah yengi la se kada jing kata jing keno ketin jungki tengi ong yele de ki khasiah yong ki khasi kita kar ki ong khasiah te kamut yu ngim tip pi ngim der ban khuslai than ya kata ka bagami nei namar lang khuslai than ya kata ngin sa thau parom ngin sa thau kana tang ban penbang ila de ke jaj bereu khasi te kami na ka seng ka baim kata bro ki jing mudur sudah ngata ngam ngai kadai ka ketin trai nginum lar ban ya ka ketin tenrai ka ban dun nain thai ngim lar ban ti thai than ladang ti thai wei ong de kumai wei ong de kumai kat kum ka jing sengeu jungu tengah ngahun ni ban ong baik khasi mar kata ka pen sisya ba kit khar ki ong ngi khasi ate ki bong rada kumai pat te khasi ate ha ong mangil de te khasi kata lese kita kit khar chapo hima jentiaro balai la ong karilum jentia
namar ka jentia ka don gerilum bagritem balai long Khasi Hills Jenta Hills ki parang ki ong Jenta Hills tang ya ka jentia ka bodon harilum ki brat no ya ka jentia ka bodon ritem te ki song Jenta Hills te ka Jenta Hills kam kentup ya hima jentia bro wai tagul telese ki khar Bangladesh hagata ko por hima jente puru ya ki penar sini sa rilum ki ong ki Khasi haila se ngam tip ki ong gomno ngam tarai bikin let's say kin ong senteng lane kum ong mengi lane Khasi pi ndrei Jenta Hills kamut ka benta jong ka hima jentia ka batang harilum ta ke nyitip teng kita te kan ketin Khasi te ngai ngakerpat yangi bangin suhun no bakalong ta namar ladang yati thai ngin sa thau ki parom ki ba jai phok jai ngin sa ong ba kami na ba kha no blai ngin ya kamro kum ta bro da kamlong ka ba tapi batlok ne ka phang pnek mo ka tin Khasi ka dei utis nam ba ka jing teli ka jai benriu ka jing kli jonga ajoban poi ka jing kli long ni im ne ka por ha ki ni kisngi ba ki yami ba ki jing ekran la ka dei haying ngasam ha ki ba haying jongi ke benajan na jengai haki yo ki hat haki ying mene haki school ki college berkem ta ter ba ka buram Khasi kalanang hiar ka rumik sini lanang hiar te ko ong ibu kular kunjira menero ba ki babun le sekum kimi jongi ro kimi ka pa ki klam jet ki kun klam prefer ban pa ki kun ki ban pule ki subjek Khasi na ki kelas 1 2 3 ter na ban ong te lada ya ke jingseng temen ngim syam layo ban syam layo ban betap niki school rumah kinu hikai jungi lada jingseng temen syam layo ban yo hikai na school step school sni ter te ngini keren sike patak akor Khasi la shalis sni bar kai ke tin galak ban le halor kata lada ngi ya ka burom ga akor ngim ngila du no bat ya ka subjek Khasi jungi hi syam la prefer na ban ong ne syam la jit ban penrung baki kimi pa jungi imat ki klam jit bat ngi im ne perba kapor ba ikum ba ngila kham so standard kum ongam tipat te jimu standard kumut kumno ba ngin kham yo pa ki kunjungi adu nung kendong adu soro ban kham jit ki school pareng namano te hato kadon kita kajing supol sik tina jong ban pai kun kum ba ong tina wek ta superiority na ki inferiority kli so ba kli be direct ko question mar phi la current situation way ai ke jing kli te halor kata kebangga ngau suban bu kolong ba apa ek sujud Khasi jengi i kumalas tang ban le klet no de kimi kpa i kumawat school ro kim da priang bhasyu kumadon ki sengke siu ki ba apa silonganam batai to keteng pli i social media ba ki priang ban khang talano to school mar akleman bu eka sujud ketin Khasi te hor ni ka phang te kumno ka ketin Khasi kala ban sub spain pat kumo ong to ke de to titsnam da titsnam hila pra ka jing im lakut te kumno ka knek tin Khasi ka doni ta ka bor ban te songi je benriu lada na school step ru ni klam prefer sui kun ban pa haru ki school ki college ru lapen silur ban sim ni English college bun namta ka jing kersian yang fi tu ka school fareng bar mangaong ba ibabun ki mik pa haso ngendong ibu school fareng kamut mangapel syama di kadon sibun ga advantages balai mik pa khamtam ki lanang lastan iba kham tip ibu ik school fareng tenrei nama ba moderator kli yang mo ya ka jing hiat jong education da ngasubu ka wei ka da ka dei halon iba bun gik mik pa jong ki aba ki tenang hi ya ka tin fareng ti kumalong ya fi ngi hapor nang khana jong ting puli tu simrit itu inadong sedong batho upadar atilias bat ki wei itu gidai ismbo ki ba kongsan baวันนุ่มตู้ขนาดเด่นสงบวันนุ่มตู้ยิ่งรู้ว่ากี่วันสงบตนานสงบอุปละเวงละข้ออันกิดเซนชิข้อสงบกุมบาวิริยะในกระดอนกี่กระดอนกี่ยิ่งหมดที่ในงานยูทูบฟีฮักอังกฤษกำดอนกี่งอว่าฟาเวียนกันนุ่มดอนกระตาที่กระตามได้บางประชามาอยู่กี่น้องสงบกี่องว่าประชางากำได้บางประชาที่มันหุ่นนิวปนายงละเกรนรู้balada kanika solka kala itu ya ka tin Khasi karu kum ga official language nga subu ke jing kentum dai banga penbon ngala ong ba hakis exam SSC
HSLC ru bal penlong dengan Raya Board of School Education la ban ai option ya gitu kena ibakwa banto de khasi la kala long kau language bat ngala question la da HDSC MPSC la banto why not ya kena jongi apa school wadai ga board ke wadai ga board ke penya ya exam i kena school jongi batang hadin sitayo wang lakren ukondat wa ai play ya CBSC ICSC kini gidai ki central board ki bomdai ki bomhap ki school hapo gambos kum ki BK Pajoria ke Almi ke Panmau la gini ki bomhap hapo gambos layong ki yo vanto de tin khasi ti nga ong ken why not ban nga klemong ba ban num tho de parang ai ken option la vito de khasi la vito de parang la vito de kanu option kata ka ngalak kentu ya kesukaan makan tak ban kuma ong fi hai jing snow nga mga kren mana ta kalong ba ban kentu ka akor burom ke ten slej parang ong kat dam yong ken la da phim sedang na barin kemud ka sitom ha ngin ka ngi sibaha ti kani pada ngasngo ba kamdai ka kam sang jonga jong ba kermen la ni kini ki panelis kadai ka kam jongi iwei hang ni porikasi lang ilong ki mi pa la ki long ki nan ki para la ki long nong sing snong mengin a ki jing trai lang mo ini perkhat lang kenang ba ke jaj menriu khasi la ni ka ten khasi jongi kanang yan kanang roy wala ngila sedang katu kubinga ong fi mena da ka digital language kubinga sedang menta kam lelai kata kan ya kat kum jing tulun ka po mo kuble to shikin tien in pensyai Dr. Fabian mendai ke jing pensyai hendre ngaku aban kili lang ya baro balai hane don keno hikai kasi mo te balai ngala tokit nagi kena school balai bakimbang ya ka subjek kasi kawai ka daw golong baka palat kyo ngam tarai ka palat pi kinong hikai ki persang pau baka ta ka subjek kasi ka dai ka pe ya result one first 10 kena Bengali kena ayu pe ka maksa Hindi 95 haka kena kasi pat pe ya ka subjek kasi sauposan balai kap nap ya ka max ya ki student lejong ngasarai gitu kino hikai Hindi ki ai jingai tapi ya ki bro lejong bat pensilur ya ki ngam so tenat banong ba kata ka subjek kasi ta ka ba hadu kata ta kam ban ya ki jingkeng ngam so dei pi kata ka penduk jingkermen ya ki student jing itu te imdai ban pensinga ka subjek kasi tapi ka balakat ka jingkeng kat ka sayan MP ngin pen po kendiat ya kata ka jing singo kan isnai ya ki kena dak bangi isnai ya ki kin so bang ya ta subjek dagi yon rupusan nyopo ha ka sitang senam tegamut kinang bang susu de ban pule ta subjek henre ha ka metrik kin yo result second division tang nagadau bah ka kasi ki yo tang sopo kat bagatu kena Bengali pa yo fast 10 tang namar bah ka Hindi ka yo kendai pusan ta ta de jing lai benya la ka jaj bener pe ngasingo ngajumut lang ya borok in pen kot no e kini ka jing peliu jengmut ke jing lumpung ya peliu jengmut halor ka pang pedeng ki alphabet khasi Thomas Jones ka jing long ka wei ka jaj ben riu ngai ling ba kini ka jing kren ngila pen scam ya kini ka pang pedeng subama namar ba ka por kala ngila de rai bangin pen kot no nama dang ailat di ping hab ailat dang i arlai ngut dang rakti ke dang jorong te ngatai ngin nang ye kendu biang ngatai ka khasi jantia welfare association kani ke de kamat ka ba de ban kut tang hang ni dei ka deng dei ban beteng bangin nang yo ban piliu jingmot bat ban nang khamle kerpang susu pat akipor ki ban sawan te nakaliang ngajonga ngai khublei ya ki nong shimbenta kum ki panelist na do i Dr. Fabian Lingdo i Reverend RK Sutunga i ba banlam i ba man kular ba babu kular ki balai don nadu mene ya ka bangi la shim ya ka por adu kumba arkenta tam ai hakani ka
jingi kalempong ye pelio jingbot te sesien ngai kuble ye piru kin plasakot sngoba ki blawan syakani ke jaka ban sngap ye kani ke kalempong ye pelio jingbot bat ki betu ki belabu ki jingkeli ki jongpi ngai ke lalong ke jingmentoy wa pio pedang ye ke jubab nagini ki panelis Habatin, pej bahagi ki Sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay ye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kata ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka Sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya